Hello paralok, kumno phi long? Hello do, hi Sidora. Like ma wan shane la. La Sido. Hi Dari, kumno phi long? Mynta phi ïa biang ba ngi leh live biang. Mynnin ruh ngi leh, mynshisngi ruh ngi leh. Ban shngaiñ. Nga don ïing khawai. Oh, pat wan re haduh mynta. To lei lei re. Phi dei nano, nga dei na Mawlai Banalari. Ri Tyngkai, hi Ri Tyngkai, sa shisien pat. Dang slem Sido. Hi Pati, hi Riban, kumno phi long mynta sngi? La dep bam, pat dep re, la shu dep dih sha. Hi Richard, kumno phi long mynta, sa shisien pat la ïa biang. Biang hi Pati, oh, biang kai. Phi i kumno ba nga leh live biang mynta ka sngi? I thait ne, i biang ne, phi thait ne em? Namar nga leh man ka sngi mo. Ïa phi thait mo. Phi kyrteng shano kumno? Ïa nga khot Dudu, Priti, Daya, Mimi. Kumta hi kyrteng jong nga bun hi. Sa ïa no. Kita ki paralok ba dang shu wan thymmai, sa pha sa subscribe lang mo. Hi Liza Jana. Hi Pretty Simple. Hi Fita. Khublei shibun mo Liza. Phi pat kumno, ïa shait ïa khlaiñ baroh, shu biang hi. Em. Ngi la ap khnang lano ba phin leh live. Biang kein da don kum kata mynsiem ba ïa shngaiñ mo. Phi dang leit skul, phi shong klas aïu? Nga khlem leit skul shuh. La slem. Nga leit khadduh klas 10 phi paralok. Nga te nga kwah leh live namar sngewtynnat ba ïa kren kai bad phi paralok. Long phi pynshit pynshngaiñ, phi ai mynsiem lang ïa nga te mo. Shaei shnong jong phi? Nga shane sha. Shnong jong nga shnong trai na Mawkyrwat, tang ba nga sah shane sha Mawlai Banalari. John, I love you, I love you too, hi. Te phi itynnad kane live stream jong ngi, sa pha sa subscribe lang mo paralok. Kito kiba dang wan thymmai, kumjuh hi barim ruh. Hello, hi Pynshngaiñ, kumno phi long? Bad no mo phi sah? Hangne nga te nga sah lang bad ine i ba shooting film, ba pynshna film ïa ngi. Ha ha ha. Sweet tang phi haba ong I love you too ïa nga. Haba nga la ong I love you too ruh. Shaei da phi, nga la miss ïa phi bad i da phi, da phi te ngam tip re. La dep bam ja Priti, pat dep re, dang shu dep dih sha phi Riban. Ki khun jong nga ki peit bha ïa ka video jong phi, khublei shibun mo. Khublei ïa phi ruh ba phi don hangne ha live. Bha briew bha, khublei ïa phi ruh, bha briew phi ruh. Ka dei kata ruh. Pynmih noh part 2 da phi. Lashai la pynmih. Pynmih noh part 2. Hooid, lashai la pynmih, sa peit lang mo, sa ai jingkyrshan lang ïa ngi. Queen lip jong phi long kum lip Angelina Jolie. Khublei shibun. Skuin shano? Skuin phi ruh. Ka jingskuin, khublei shibun Banjab Channel. Kumno phi, khlaiñ ne dep da phi kam u kem? Hey, hey you. Hey you, hey you, hey you. Kein ba leh. Hi Pretty Hana. Hi Bihlung. Bihlung, Bihlung, wan shane. Ïing jong phi ito da phi, ngam dei re da phi. Nga dei i Pretty. Ïing jong nga re, ïing jong ine i ba shna film phi, nga sah lang. Pha briew pha shñiuh ruh long. U ïong bha. U ïong re, ïong da ne hynrei u long kham roi. Kumno ka clear bha ka video jong phi, leh kumno ban clear ka video ha short. Leh kumno ba dei jait phone tharai. Dang leh ïa friend. Nga dang leh live bad phi kein paralok. Te phi itynnad sa subscribe lang mo. Shem Rani. Na ei ka shnong phi? Nga dei shnong trai na Mawkyrwat. Nga sah shane sha Mawlai Banalari. Hello kaha kahai. Hello hello hi hi. Lily Wanrap. Hi friend, hi Lily, kumno phi long? Shimti. Hi. Phi thiah re mo? Em. Reply me, hi Raju, kaise ho? Nga ïeit, ha? Shimti, nga ïeit ïa phi, nga ruh nga ïeit ïa phi. Da phi ïeit ïa nga sngewbha sa subscribe lang mo paralok. Oh, phi dei i Pretty mo, sorry. Mo ba nga to da phi, sa lei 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 re. Mawkyrwat nga shait poi sha Nongsynriah. Oh, biang kan. Reply, let's watch together. Hi, let's watch together. Nice to meet you, bhabro bhai Pritam Tamit. Bhabro shano? Nga khlaiñ phi pat, nga ruh kumjuh phi. Da phi itynnad kane ka live stream jong ngi, sngewbha sa subscribe lang mo paralok. Da ki kyntien ba nga kyrpad ïa phi. Hoi la da mo, to khublei Shimti, khublei shihajar nguh. Hi, hi, kumno phi long? Phi dei na ei mo friend? Nga dei na ne Mawlai Banalari. Waka imi, Waka, welcome back. Hi Pretty, hi. Kumno phi long Waka imi? Ethan Pyrngao, Pyrngao. Kumno ta Pyrngao. Nga dei Rangthong. Oh, Rangthong. Ni Marthaiñ ta dei Rangthong. Dang leh ïa ni phew. Nga kan kren ktien Rangthong. Phi dei na ei ka dong? Nga Mawkyrwat Jyrlang. Dei re i ruh na thaiñ Mawkyrwat. Phi dei na ei? Nga dei na Mawkyrwat, nga sah shane sha Mawlai Banalari. I love you, Fimi. Love you too, Lari Kupar. So subscribe lang paralok, da phi itynnad kane live stream jong ngi. Kito kiba dang wan thymmai kumjuh ïa kito barim ruh. Lypa lang pynurslor, oh. Kumno ïa shah ïa khlaiñ mo. Ka dur kum ka shirvi. Kaei kata shirvi ngam tip nga. It's your pink or black? What do you want? It's your pink or black? Ïa kaei? Rich Shadap, hi kong, ba phong ïong rkhie shuwa. To la rkhie. Subscribe lang mo paralok. Nga dei na Nongthymmai, phi ithuh? Oh, nga ngam pat ju poi da sha Nongthymmai. Shu bana hi. Hi, good evening. Hi, good evening, you too. If you like this channel, please share, like, and subscribe. Hui, Direct Marwei. Nga miss ïa phi, nga ruh Waka imi, nga miss ïa phi ruh. Pretty ine i Karim i big fan jong phi, i kwah ba phin ong I love you ïa i. Ino Karin, ino ita? Ino khlem pat poi da nga, shaei ito iwei pat Pretty? To iwei ngam tip. Mawkyrwat ha ei Rangblang, dei re? Jyrlang. So cute, thank you. Likhar, Likhar Majan. Sla friend shato eh. Friend hana, friend. तुम कौन सा भाषा में बात कर रहे? Da phi itynnad ïa kane ka live stream jong ngi lane ki video ruh sa subscribe lang mo paralok. Bad u Marwein, hi kong kong, hi. Rangkynsai, sa shisien pat mo. Mano ngi na ba ong na Lapa Langwar Pynursla. Sorry. Kumno Rangkynsai mynta ka sngi phi long. Wan, wan, wan sa da u Dkhar. YouTube. Pat thiah mo Khariong. Pat thiah re. Wat 3 baje dang ïa thiah sa mynta lei te. Wow, I like your teeth so, so white. Khublei shibun. Bym ju bam ei ei te mo. Hap leh hi. Da ïong ka dur la hap leh ka bniat. Don bok ba pynkiew bha sha khmat, sngewbha ban subscribe ïa ine i kong. Khublei shibun mo. Kedi Majong, Majong. Lashai ngin sa pynmih ka part 2 jong kato ka short video nga burom. Da phi itynnad sa peit mo paralok, sa subscribe lang, sa kyrshan lang bad kawei ruh nga ong da phi i ba ngi dang duna, namar ngi dang shu sdang mo, dang ar tylli tylli ki film. Te sa comment mo, da phi i ba ngi duna te sa comment, sa ai lang kita ki mat ba ngin lah shuh shuh ba ngin shna mo. Phi la don samla ne dang marwei? Ngam pat kwah samla de phi. Nga dang marwei. Rich Shadap, nga dei Bah Duh, to ka met ba ong kong ba phong ïong rkhie kynmaw. Ha ta. Nga ruh dei ka duh. Ïa stream dur bha phi bad ka lok Ronaldo. Oh. La dei lok Ronaldo ta dei. La wan shapoh Meghalaya. Khublei shibun. Oi. Oho, ei la dei lok Ronaldo nga. La don ba ong. Shai, i mei, i mei, i mei, i mei. Ha. Kumno phi la dep bam ne em paralok? Pat dep re, ngi lei dang shu dep dei sha phi. Rifa, ha Rifa, kumno phi long? Da phi itynnad ka live stream jong ngi sa subscribe lang mo paralok, share lang paralok jong phi. Ngi ruh ngin kyrshan lang para ma ngi mo, para Khasi. Nga la dep subscribe lei, wa ka imi, wa ka imi lei te ba nyngkong. Khublei shibun. Hi, where are you from? We are from Meghalaya, Moba. Bah Duh, Bah Duh Marwein. Hi, Bah Duh Marwein, kumno phi long? Phi shnong na ei? Pynbha, nga shnong na Mawkyrwat, nga sah shane Mawlai Banalari. Phi sah sha ei mo? Nga sah sha Mawlai Banalari. Guys, you can see, you will marry me? Oh, sorry, thank. Balei phi rkhie? Balei kein nga rkhie, ba nga sngewtynnat ba ong kumto kein. Jia, ayu, jia thong ni. Sha i da phi. Nga dep, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Phi dei na ei mo? Nga sah shane Mawlai Banalari, Shai Marthong, hi Shai, kumno phi long? Ïa Shaphrang Channel, hi, ïa Shaphrang. Good evening, good evening you too. Dang leh i kong kong, nga ïa leh live bad phi kein, ïa kren bad phi. Phi hano shnong? Nga dei shnong na Mawkyrwat, nga sah shane sha Mawlai Banalari. Ben Marwei. Hi baby, hi. You sis. Kumno kumta. Phi ïa syriem dur bad ka lok u Cristiano Ronaldo te. To, kumta khublei. Phi kyrteng kumno, nga bun kyrteng nga lei te. Phin ong shuh kumno. Daya, Pretty, Mimi, Dodo, Diamond, Nana, Sajid phi ko ong kumno. Mak Shaphrang, hi, hi. Bonestar, ïa nga ruh subscribe mo to, Bonestar, da akor kane ka live, ngan sa peit ka channel jong phi, sa subscribe. Ngin ïa subscribe ma kylliang mo para Khasi. Where are you from? Please reply my chat. Moba, we are from Meghalaya. If you like this channel, please share, like and subscribe if you don't mind. Kong Baphong ïong mynta miet ïoh peit re ïa phi ba la samthiah, sorry. Em, lei lei la ta. Sa peit pat nga te leh live man ka sngi ta. Okay mo, mynmiet la shi peit mo ngi dang ïa peit. Okay. Hi Hanasa. Hi Hanasa, kyrteng film. Kyrteng film te nga burom. Kaba dang shu pynmih mynta. Ka dei ka short video hi, ym dei da film. Hi, how are you? Eat rice? Yes. I'm fine, and you? Nga ruh dang subscribe mynta, khublei shibun Anusha. Shai Marthong, hi. Robinson Mawnai, jingbhabriew Pretty mynta ka miet. Bhabriew shano phi? Ka heh tang ka samthiah. Bhabriew te bhabriew hi tang ba kum ka shriew. Ngi bym nang la stai ta. Can Assamese do online business in Mawlai? No. Are you single? Yes, but I don't want. Kong kong to ai number phone jong phi. Ngam ju ai number phone da nga ne hapoh live namar ba da ai number phone kito ki fan kiba kham sngewtynnat ïa nga kin sa bishni. Ta ka daw ngam treh ban ai number phone, da phi kwah ban text teng teng mo sa follow ïa nga hapoh Instagram. So cute you are, the dressing scene also look good. Thank you, Anusha. New subscribe, Arbon Pariong, khublei shibun. Sa share lang mo ha ki paralok jong phi ruh. You sis, please. Your sis, please. Ha? What do you mean? I don't understand. Live stream. Wat ïalehkai bad i duh duh jong i, my best. Ta. Tapi itynnad kane ka live stream jong i. Sngewbha sa tap kumto mo paralok, sa tap lang kumto. Bad share lang, lashai ngin sa pynmih ka part 2 jong ka short film Nga Burom Ïa Phi. Na Bhoi nga te kong kong, biang phi, khublei shibun. Pynbha. Nga la dep subscribe mo, khublei shibun pynbha ïa phi, khublei shihajar nguh ïa phi kiba la dep subscribe, U Blei un kyrkhu ïa phi. You looking good, thank you. Debojit Rabha. Ko la dep sa jala, pat dep rei. Biang kein namar nga la ap ïa kato video to, ngin sa pynmih lashai. Dawan. Hi Dawan, kumno phi long? Andri Keriam, phi la dep bam jam, pat dep rei, dang shu dep dih sha. Pynbha. Phi la tip kren Pnar. Khajak khajak. Hui. Hui leh ïa u. Dang leh live stream bad phi. Good night, love you from Nagaland North East. Thank you. If you like this channel, please share and subscribe. Good night, you also. God bless you. Noh, kumno kumta noh. Bye mo, nga thiah noh. Oto phi ruh thiah suk mo. Good night, sweet dream. Biang bha da kynjah. La don ma phi la ïa shngaiñ bha. Phi ruh te. Phi don ma phi kein nga ruh sa shngaiñ. Phi ai kyrteng aïu ha Insta phi mi? Mimi Duduk Daya. Kane da phi kwah ïa i, ngan pyni ïa phi Insta nga jong nga mo. Sa follow lang mo paralok, ngan sa follow back ïa phi. Rong Kynsai, kyrteng shisha pat, kyrteng shisha jong nga te Sdang Daya hi. Phi kmen bha mynta Miss Pretty. Nga kmen te ba phi don lang bad phi. Balei ngan shu ïa man ka por. Nga la dep subscribe mo, skuin ïa phi, khublei shibun ïa phi ruh, skuin hi. Bah Deng, hi. Don akor burom bha ma phi. Khublei shibun. Hi Banrap. Banrap la ïohi te message jong nga. Ong nga Banrap. Chol Banrap leh live na. To. So subscribe lang mo paralok. Lashai ruh sa pynmih ka film, da phi itynnad sa share lang ïa paralok jong phi. Lada phi i ba ngi dang duna ruh sa comment mo. Sa ai jingkyrshan lang. Phi long kum ka lok Ronaldo, skuin palat. Katno ngut la ong ïa nga kumta kum ka lok Ronaldo. La man sha mo. La long kum lok Ronaldo te la biang ei. La dei actress Hollywood. Bye paralok, sa ïakynduh pat mo, nga thiah noh. Good night, sweet dream. To Dream Marwen, phi ruh thiah suk, Blei un don lem dorkar bad phi. Phi ai kumno ba Instagram? Mimi Duduk Daya. Phi skuin bha ma. Skuin ra kum ma phi hi. Good night, sweet dream, Antika, beautiful. Anushka, khublei phi ruh, take care you also, God bless you. Sa tap lang kumto mo paralok, da phi itynnad jaldi. Phi pyni dur lang ïa ita ba pasian na sat. Ym long re. Pyni ita. Pynhun Kurbah, hi Pynhun, kumno phi long? Shem Rani, phi la dep bam ne em? Pat dep re. Nga ruh la dep subscribe, khublei shibun mo. Mike Phangkriam. Ei Mike, hi, kumno phi long? Nga burom ïa phi. Tang burom, nga burom. Phi pat phi burom ne em ïa ngi, to ong shuwa. Ba nga burom kein, nga sngewtynnat. You are my fans. Nga burom ïa phi lei te, naduh tu ka miet lei te ba phi pynkmen ïa nga. Wat tang mynnin mynmiet ba phi sngap ïa katu kaba nga duwai ma nga ruh, katno nga sngew burom ïa phi. Phi burom ïa nga, nga burom arshah ïa phi. Kumba ka ktien U Blei la ong. Bhabriew Sangphido. Khublei shibun, phi ruh bhabriew, phi dep bam, ngam pat dep bam re. Hooid, ka dei kata. Manshan. Chalo kong kong, ïathuh na bad nga. Ngam pat kwah ïathuh re nga. Banrap. Good night paralok, thiah suk mo friend. To phi ruh Banrap, U Blei un kyrkhu ïa phi. Dep like mo Pretty. Khublei shibun, khublei shibun mo. Looking beautiful, thank you. Hooid, to nga dep share ha ki paralok jong nga, to khublei shibun. Tang ba heh follower te phin follow back hi mo friend. Ngam heh follower re nga. Nga follow back beit. That is your Instagram. Mimi Dududaya. Instagram IG if you want to see here. So follow, I will follow you back, okay? Pat da bam ja re nga. Nga la ïoh ba phi la dep follow back ïa nga paralok to. Khublei. Good night, sweet dream to, Andy, sweet dream you too, looking beautiful. Thank you. Kumjuh phi ïa Suchang, balei wan ai tu dur. Hi bro, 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 how are you from Guwahati? Sanjay, hi bro, bro, from Meghalaya. If you like this channel, please subscribe karo na. Ngan sa follow back mo paralok. Which language you speak? Meghalaya, la sdang mo. Kaei la sdang. Ne kane ka live. Hi Thai, hi. Kumno phi long? Nga thiah noh mo, thiah so khap leit bylla. Kit maw mynstep, good night, God bless you. God bless America, God bless you channel to, God bless you all. Ïa phi ruh kumjuh ban shait ban khlaiñ, U Blei un don ryngkat bad phi ha ki kam ba phi trei man ka sngi mo. Bah Lumlang, hi. Hello Fimi, hi Mewan. Lem wan ong Fimi beit mo Mewan ïa nga. Love you, love you too. Phi long kum ka lok kong kong, yes, that true. Hooid, keiñ ki ong ba nga long thik kum ka lok u Ronaldo. To lei lei re khublei shibun. Donkam shuh re ne mynta. Kaei, kaei Mewan. Ïa kaei phi ong Mewan. Phi dei ne eh kong kong. Nga sa shane sha Mawlai Banari. One is the car high 50, ym ju dam o, ym ju dam o ïa u peit ïa ka live jong phi wa ïa suk wa re o lai do khmat ïa jai jai jong phi. Khublei shibun o ïa phi. Ïa phi ruh. Bro, where are you from? We are from Meghalaya, bro. If you like this channel, please share, like and subscribe. Tap karo na. Like this. Ïa duh duh shong marwei noh. Ha? Ïa duh duh shong marwei noh bad nga. Kumno kumta, ïa duh duh shong marwei noh bad nga. Mynta te dang sngewsih em kumno, mano ma nga. Ngam don ne bad ki jingsngewsih mano ym don re. Iban hi. Handel Kendrick, where are you from, BP? We are from Meghalaya. Hi friend. Okay, hi, hi. Ram Nongspung, hi Ram, kumno phi long? If you like this channel, please share, like and subscribe. From where are you? We're from Meghalaya. Hooid keiñ mynta phim bun shuh re mynta miet. Phim bun shuh re mynta miet. Ani Mewan kumno kumta ngam sngewthuh, phim bun shuh re mynta miet. Sngewthuh keiñ ngam sngewthuh re phi mut ong kumno. Jait aïu phi, nga jait thung ni. Nice to see you every night before I sleep. Good night. The title like to, khublei shibun ïa phi ruh the title like. Phi la la lo, hi pretty, phi dang la aïu, phi la khlaiñ em, shu biang hi. Nga leh live bad phi keiñ. Are you Khasi? Yes. Phi la hi. Khublei shibun from Mizo. Khublei shibun from Meghalaya. If you like this channel, please share, like and subscribe. Hi, Mewan. Fimi long ban ak lang bad nga namar ba nga kwah kren kai bad phi. Fimi. Phi me long ban ak lang bad nga namar ba nga kwah kren kai bad phi, ong phi me ïa nga. Ak aïu, ak film? Layar, hi. Da la wan Layar, ko Samrkhie. Sa ïa ak kan. Tap lam kum temo. Ha briew jong nga la wan. Ila. Ngan shu shong tang shiphang hi leit noh. Peit ne ha briew jong ngi la wan. Hi. Phi kham leit mo? Nalor ba pat em sul pas. Apple em slen ka jaitbynriew Khasi. Leh bha ki bniat phi. That's a big attraction for me. Ni la shit. La thait bha. How are you? I'm fine, good, thank you. Phi sah ha Hello, baroh. Phi sah sha Mawlai ba nalari. Hi baby, I'm back again. Hi. Hi. Wan dia? Hi Luya, hi. Atu tu bat sha phi. Nga dep follow ïa phi ta. Jingbalan. Ni follow. Ni la thait. Um ithuh re. Ho, ïa bun briew ha. Jai Shri Ram. Jai Hanuman. Jai Hanuman. Jai Hanuman. Hi friend, I am from Sikkim. Are you single? Yes, we are from Meghalaya. If you like this channel, please like. Hello, hi Junam. Nga ong ym don kam shuh re mo mynta. Em da dei ba ngi don kam ngi la khot hi. Shet hate ani pe la ayu le ka dor jong nga. Kwah shad bad phi. Wan. Wan. Ale tu wan bad ngi. Bad ngi, ym dei re bad nga ma. Sa shad kein. Thaw jingrwai sa leit shad. Ithuh sngi bha ïa phi, nga la itynnad palat ïa phi. Ïa pynsa ïa kumba phi te. Tip sngi te la best. Khublei shibun. Kumto. Saham. Kwah ïohi ïa phi. Balei phi dang pla? Balei ngam dang pla? Sa kynmaw ban like, subscribe. Like, click dah mangan. Pyn sa ani, pyn la shit ham ka dor jong nga. Ih, kalum. Te shu dep leh reels kumto bad kitu ki bahagian. Nga la wan noh kein kumto. Wan. Reels. Leh live. Reels ada ta ba reels kumto. Hi. Sa dua mat hi kulong tu ni. Hi. Ong kumno ïa lang. Isti, isti sa. Te hate. Wah. Ngin sa ïa kynduh la dep shad jingbam dep duh. Mynta ïoh duty ha Kapting la. Ah, ni la japuah. Mynta te ngin shad jingbam re. Wan ine ha sur te. Wow. Rock your body. Kmen la mo katang le. Kut. Khublei. Phi kmen. Ouch. Good night, Kong Kong. Nga la thiah mo, Kong Kong. Nga la dep subscribe. Nga la thiah. Ta, khublei shibun. La meh biang i, la meh biang i Priti. Hi Priti, hi Julung da. Te ba ïeit la jong te hap hi em, hap ban pynkmen hi em. Ah, ka dei. Peit, peit, peit sa jingjai. Jingjai tu. At lang mynta kong duh. Phi ayu kai at. Te kai at. Ni leit na lang ah. Shu wan peit kai. Nga sah ha pom. Oh, hi, khublei shibun. Hi, hi, hi everyone. If you like this channel, please share, like and subscribe. Ta. Miss you so much. Miss you too. Phi khlem shad jingbam re shuh mynta em, mynta te ym don ba order em, ngim shad re. You come Nagaland, Meghalaya. Hi baby, I need number. Oh no. I need number. No, no, no. Hi baby. Wow. Ti ba i phim pat accept ïa ka Insta jong nga. Oh, mynta nga la online ma, ap ngan sa accept. Pan bor ma, pan bor. Hello, hi Rosa. What? La dep thaw jingrwai ban shad ha YouTube. Biang kein da phi thaw jingrwai kumta sa shad na. Ba Khraw, khot lang ïa nga ruh nga la kwah act film bad phi. Ta da la donkam ngi sa khot ma. Nga sa chat Insta mo khnang ban dup ïoh pyrsa tip sngi i mei. Tata. Slap ne em shatu ngi sa ne slap, slap re mynta shit bha. Mei wan, mei wan, mei wan. Ang bisni la bit stem. Bam bam ja. La bam bang eh. Hai pa bro. Khublei shibun. Happy internet kane ka live stream. Please share, like and subscribe. Happy every day. Hi hi well. Awan Shon Power. Happy every day duk duk to. Khublei shibun bang kynsai. Khublei shajar nguh. Nangti kren da ktien shnong la jong sa. Da don kitu kiba kren ngan sa reply da ktien shnong hynrei kine ki hangne em kim sngewthuh shuh. Bolo na Janggo. We don't know. Kya samajh ke? Hi Mimi. Hi. Benisa, kumno phi long? Ta phi trei aïu man ka sngi? Don ki por ngi shad jingbam, don ki por ba ngi shooting film, bad don ki por ba ngi trei kam, ma da khlem shooting film, ngi la trei kam shad jingbam. Ki la ïa leit em na mai ki wei i ong na ba la slem. Sa peit YouTube jingrwai nga kyrteng Jingïeit Junom. Jingïeit Junom. Sa like, subscribe lem mo paralok. Wat klet ban accept ma ta. No nai ai lang. No noi aleng eh. Ani sngewthuh shuh rat. Na noi aleng. Bam. La smooth hanta. Sa temper glass. Oh, wow, basa. Ko on, you not ni kam sa duh biang em. Hap leh noh kloi kloi. Son ha phi kong. Son hi ma. Ini lei. Bas phi. Bam kwai. We don't need a kwai. Ju bam kwai. Katno baje phi thiah mynnin ba ïeit? 2 shiteng. Phi leh live? Man ka sngi leh live. Eh, mynnin hato ba la dep shad jingbam dang leh live. Ani la ha la ïoh thiah. Kito thiah re nga lei te. Okay. Te paralok, nga shai ngi mut ïa kane ka video thymmai jong kata nga burom mo. Te sa ïa peit ei ei bad sa comment ka long kumno bad sa ïa like. Like te. Like, subscribe lem. Kita ba dang wan thymmai. Kita ba rim. Em ki ba rim long comments. Sa khut lang te kong thei to, sa khut lang. Biang he phi pat. Phi la dep bam ja ne, la dep re. Ni nga la dep la kdang, dang shu wan ïeng khawai. Ini wan ïeng khawai. Hello girl. Hi. Bam duma em. Sa peit video jong nga mo ba kyrteng na nongkyndong. Dang bak, sngewbha kam la ïoh. Bam salu. Hi pretty. Hi Rihun Syiem ba ïeit. Na hu dang. Na hu dang. Kumno dang. Hi Abdul. Ito ba don hato phah ban in leit thiah noh ba heh sur palat sniew that ba sngap. Biang ba heh sur em, ba ni ka ba long jai jai. Ym lo ba rit sur to. Bam alu. Bam alu. Ba bro ba mimi mynta miet. Ym ta sngi. Bhabriew kum phi hi. Darling, hi girl, hi Daniels, Marwan, kumno phi long? If you like this channel, please share, like and subscribe. Hello, hello, hi beautiful, hi. Bam alu, we don't need. Ai kyrteng kumno i Pretty ha Insta. Long ïathuh lam. Ap ngan ïathuh ïa phi. Ïa phi ki fan jong nga. Mynnin phi tip ai. Terus thank you ha. Nga tip tu la poi kat tu. Kane. Mimi duk duk daya sa follow mo, I will follow you back. Phi don shipara ne? Para. Oh, shipara ma. Hooid, ngi long kum shipara hi. From California. Thank you. Hi, we are from Meghalaya. Sa like, subscribe lang. Ta phi don katno hi para phi? Hi kong, hi. Felix. Phi ïaleh live na bynta kaei? Shu kwah leh kumto ban ïoh ïakren bad phi sa. Ki fans jong i Pretty. Pretty little baby, I'm so in love with you. Hello, Fimi, hi. Hi, paralok, kumno phi long, phi khlaiñ em? Pyni biang kong duk. Kaei tharai Insta. Ka Insta. Phi kwah ïohi Insta jong nga, shim. Mano ba dei Pretty India? India dei Pretty. Subscribe lang. Subscribe sa follow lang bakla. Subscribe lang mo paralok. Ïa kane ka live stream. Live. Oh, Aiden. Nga sa ïathuh ïa phi ma. Ba ong paralok jong nga. Nga ruh kein ba ka don lang bad bad phi. Nga ruh kein ba kwah tharai ma dong. Kwah don lang bad. Did you have boyfriend? No. We don't need. No boyfriend. No problem. Nga bad kumjuh te. Ngi. Ngi bad kumjuh, kumjuh te. Tharai. Hi, da phi itynnad kane ka live stream, subscribe lang mo paralok. Phi tip mynne jong ka dang. Kwah boyfriend si ani dang khynnah phim long ra. Hi Arvin, unsubscribe noh hi ba. I boring. It's okay, your choice. Ngi lei ngim lah lei ei. Ngim lah lei ei, ngi tang shu ong ei. You both are student or not? Yes, I'm a student and she's not. When do you study? Heh. Mylliem um long pat thiah em pat thiah re. Pat thiah re dang shu wan ïeng khawai. Ap sa ayu ngai phi. Ngan sa phone ma. Mynnin lei te jingak la ayu la buh ni Mylliem long. I am from Manipur. Hi ITZ. I am from Manipur. I am Kuki. Hi Kuki. Please subscribe this channel and like. Mai Pot Pot. Ni ni lo ya sha la long pala. I am your Pot Pot. Khublei shibun. Mynne lei te ong bun bha ong ong long kum thik lok Ronaldo. La dei actor. Oh, apsha. Tang ban pule, tang ban spelling ruh ym long. Ha? Ha? Shong class aïu, nga dang shong class 11. Peit tu nga la follow ïa phi mynta. To, ngan sa follow back ma. Peit kein peit, haba ong la. Peit tu. Ne kein. Oh, oh, itu CR7 nam. Mewan. CR7. Mewan. La dei. Dei kein Mewan. Banrap, banrap, banrap. Hi. Hi, one from Felix. Where you're from? Meghalaya. Meghalaya. What is your name? Sidora Ani Pretty. Pretty Mohan, little baby. I am watching from Delhi, sister. Oh, thank you. Please subscribe this channel and like. Ronaldo ruh. Mo kyrwat mo. Done. Ni. Hello sister, good evening, evening. Em phi dei lok Ronaldo, phi dei lok jong nga, mai pat pat. Mai pat pat. Ini la kren. You too look beautiful and gorgeous. Thank you so much, Lalin, Lalian. Laya Lanti. Locality Mawlai. Goodbye. I going to be offline. Okay, bye bye. Okay. See you again. Hi, I am from Sri Lanka. Oh, thank you so much. You came to our live. I mean, you came to our live. You came here in this live stream. I mean, sorry. You guys look so pretty. Thank you. Thank you. If you like this channel, please share, like, and subscribe. Phi dei shipara bad Femi, ma? Dei phi ong ïa nga tang dei. I am from Sri Lanka. Oh, hello. Nice to meet you. Babe, please pyni ha screen ka account jong nga. Bad sa follow back ïa nga ïa. Heh? Ap, dei ne em kane. Royal. Pyni, pyni. Dei ne em kane. Loya. Peit kham aïu re. Oi, sorry. Te paralok nga kyrpad ïa phi sa shisien ba sa subscribe bad like lem kane ka video, kane ka live ngan ong stream jong ngi. Bad lashai ngin bad pynmih ka new video jong katu ka serial Nga Burom. Te sa aïu lang kein ma part 2 dei. Te sa ïa kyrshan lem ïa ngi bad sa comments mo ka jingduna ei ei jong ngi ka long kumno. Bad long sa comments ïa ki katba phi ïa long itynnad phi se mo paralok. Tang kine hi nga kwah ban ong. Khublei shibun. La leh ei ei, if you try ma. I'm from Mawlai too. Oh. Okay. Nice. I wanna be you. One day you will be. Yes. Hi, pretty. Hi. So beautiful. Thank you so much. Great job, friends. Thank you, thank you. Biang kum mynmiet miet dei paralok ong lem duh duh ïa ki fan jong phi. Ïoh pat don kiba pat dep bam ba kin leit bam ja shuwa. Ngan ong kumno? Paralok kito kiba la pat dep bam te sa ïa leit bam noh ma. Sa ïa peit ruh kane ka live ei ei ruh. Phi la tip dang ïoh hi ban forward ei hynrei pat te long ka bam ei te kawei ma nyngkong eh. Phi sa ei sha ei mat mat ong. Ngi sah Mawlai Umthlong. I'm from Guwahati. Oh, hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Loyal Heart te ba funny ha mo pretty. I can be funny. Okay. Yeah. Hi. Hi, two beautiful girl. Give me your contact number. Hi, but we can't give our contact number. Gorgeous. Thank you so much. I am from Tripura. Oh, thank you. I from India. Hi. And we too, we are from India. Can you guys please tell Bella I subscribe and like? Bella? Okay, but I don't know that Bella. Hi hi hi. Ito iwei pat kyrteng kumno? Nga kyrteng Sidora. Hi, Pratap. Hooid, babe. Oh my gosh. Can you say my name, please? I sub and like. Oh, thank you so much, Tyler. Tyler. Tyler Vitali. If you like this channel, please share, like and subscribe. Dur bha briew ba ring jadoh ring putharo ha sla. Tang sa thore putharo. Hi hi hi. Khublei shibun. Nga ruh nga la follow la slem ïa Mimi. Phi ai kyrteng kumno? Ïoh follow back ma. Ïoh follow back. Text hani in sa ïu namar mynta i dang plie Insta. I am from Wanshram Phawa. Hi ko he. Hi kong he. Hello. Hi. Dudu itu iwei dei kyrteng Kong Li. Kong Li ni. Mano? Eh, ma nga em phi. Ban rap la shu ong phi Kong Li. Ini ruh dei Dudu. Kong Li. Mama. Mama. I am from Tripura. Hello. Hello. Can you say your country? India. Dur bhabriew baring katu ka juk dei. Katno baje pynmih? 3 baje. 3 baje. Beautiful. From which state are you? Meghalaya. Meghalaya. Pretty, subscribe lang noh channel jong nga mo bad sa comments. Okay, em ini dei ju ong tu ba shisien. Ada video am. Hi Mimi, oh, te la wan text. Itu. Te la ïa hi. Mano i dei mano pat kan? Itu i ba ong mane pat. Oh, itu. Hi darling. Kupar hui, I'm back. Oh, hi. Hi, Rihun. Oh, Kupar, yes, I'm back. I love you. I love you too. Always with you seen your live video. Thank you. Thank you. Okay. Do you love me? Yes, love you. Following ba ïa. Following ba ïa nga. Nga te dang ap ïa i Pretty ba ïeit jong nga ban bam lang. Nga dang shu dep dei sha te lo ïa. Nga la jong phi friends ïarap jong nga ruh mo paralok like this. Okay. Hi, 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 hi. Ngi la reply. Ngi la ong kumto. Hi, Shining. Kumne kein bha itynnad ki khun samla ba make up original teng teng. Kam i kap ki khun Khasi. Hooid ka dei mo kata. To da dei da leit ïeng ïathoh i kumto te hooid kein ma. Nga te ym ju make up re. Peit kane ka ïeng ïathoh ruh. Ym ju make up re nga. Wat lipstick dang ong i mei nga tah lipstick. Ki phi tah bha sha i. Ta kein naduh ba ong i mei kein re te ym ju tah lipstick re nga. Nalor ba ïong. Ong kein namar ba ong hana ada tah lipstick ba. Morning. Hi, honey. Sudiri. Sido, Sidara. Be careful. Angel. Okay. Balei kito? Khublei shibun. Hello. Hi, kumno phi long ïa khlaiñ? Phi pat kumno? Hello, baby. Hi. Hi, hello. Hi. Hi. Balei? Khynnah, ani Shining haba la reply mynne ruh, mynne nyngkong phi ong, "Hi, I love you." Ngi la ong, "I love you too, Shining." Da la ong reply, ngi la ong, "Hi," ngi la reply Shining, kumno phi long, Shanai, Shanai, ym dei re Shining. Name a car for edit. For a edit. I don't know. Hi, hello. Itynnad kane. Beautiful sister. Live stream sa, sa subscribe. Like lang mo paralok, subscribe lang kumto. Sa text, sa text Himanta baby. Hello, hello Noob. Hi, hello, hello. Hello. Please mention most of the common people. Okay. I am China. Huh? Oh, hi. Hi, Shining. And China. Shining Power. Ïoh dei ba sah shiteng kan. Dei ba long. Dei trai ne. Sidera i kumik bha ïa phi. Ha, eh. Nga kumik sa ni la shukran hi. To khublei. Hello, i mei i pa ki ïatrei aïu Sidara. I mei i dei ba sha jingbam. Te i pa te. I pa te i don, don ra. Don ra la. La slem. I la shong marwei. Hi, hello. Hello, ni Shining page. Shining. Edit your video, it's okay or not? Why? Balei? Ïa kane? Hooid. Ban leh aïu? Ban leh aïu ke? I L U. Phi ba phong black kumno kyrteng Insta nga follow ïa phi. Pyni, pyni. Ini. Shila. Pretty little baby. Thank you, thank you. So beautiful. Thank you. Hello, bro. Hi, bro. What is the language and country? Language is Khasi and country is India. Phi la dep bam, nga la dep. Phi dep ra phi. Te ba dang shu dep dih shang phi ong. Hi Kong Duh, phi trei aïu, phi la donkam paralok shynrang sahkhuid lang. Oh, sahkhot. Ata ba wan shrum. Wan shrum phawa. Ha, la dep. Sa like lem bad subscribe mo, te ba wan Kong Duh. Balei, balei? Phi la dep bam. Ni nga kane dep ka um da. Kane la dep. Em, u na te i kum, te bra em dei ma khra um da sha. Hai khra um da. Mano, mano? Te bra phi khra um da. Oh my God, para Khasi ruh um ïa tip. Pat dep bam. He, para Khasi ruh um ïa tip. Phi mut ong kumno nga tip sngewthuh. U khra um da ba rai te, em tip rai khra um da ba rai. Ha, nga tip tang ban jop. Ai. Ha. Chi. Bam sejang. Ni phin sngap jingroi khra um da, phin sa lung mynsiem hi. Sha, ta ngan sngap na mynta sngi hi. Jong phi pat dep subscribe. Kumno? Te sa subscribe no kan. Sa subscribe. Ai kyrteng kumno Insta ki ba son jong nga. Mimi du da ya ine te. Done. Done re. Dami un girl. Okay. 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 Dami un girl. Hello. Eh, Jaying. Kumno Jaying. Shaei phi ïa sah, shaei shnong? Ngi sah Mawlai, bad dei Mawlai hi nga lei ka shnong. Nga dei na Mawkyrwat. Hello, sisters. Lada phi itynnad kane ka live stream jong ngi, sa subscribe lang mo. Khublei shibun ïa phi paralok bad kito ki film, lashai ngin sa pynmih film Thymmai. Thymmai, thymmai, thymmai. Ada ka series part 2. Reels ka part 2. Ka reels. Serious. Sorry. Who is the girl who start first of you? Ha? Ini try. Who is the girl who stand first of you? Ïa phui try mo. Em da ïa phi. Kumno mynta em da ïa phi, Shining? Sa aïu lait dam? Dei class aïu sdang mynta? Ma nga class 11. Hello, Femi. Hello, Khra Umdor. Khra Umdor. Kumno phi long? Khlaiñ em. Tip u dei ne em Khra Umdor sha mo. Shu ong thaw peit na ne. Dei re, try. Shu na ya, dei na. News Bon Korean. Shaei phi ïa sah, shaei shnong phi? Ngi sah sha Mawlai Banalari. Banali, Banalari. Sa like lem kito ba wan thymmai mo, bad like. Subscribe lang. Phi sia la dep bam pat dep re, la dep hi. Tang nga la dep. Hi. Man kat ba leh live ong sngew ma nga bad hi la dep bam. Ma phim pat ju dep ra. I'm from Meghalaya, Demtring 2. Oh. Demtring. Oh, Demtring. Oh, khublei shibun, support lang ma. Share lang ki paralok jong phi. Support LGBTQ. Oh. Thank you. Femi is your name. What is the angel? Femi, oh, no. Femi name is her daughter. Angel also. Angel also. Her real name. Her real name is Meteora. Beautiful, are you from Khasi, Jaintia or Garo? If you don't mind, just wanna know. Khasi. If like this channel, please show like and subscribe. Please tap like this. Like, tap. Ni ne pelang. If you don't mind, okay. Issue ong hi. Na kynmaw ki don ba wan thymmai mo, kumto. Phi dang dih school. Dih rat. Nei dang dih. Beautiful, are you Khasi, Jaintia or Garo? Adam. Hello, paralok. Hi, Dawan mi. I Femi Dawan mi. I dei khun ba katno pat? I dei khun ba marwei. Te i, oh, la dep mo. Khun ba marwei. Thank you so much, Femi. But phi la ïa follow ba. Ong bai Femi tu ïa nga. Thank you so much, Femi, ba phi la. Ta, khublei shibun. Ine em dei da Femi. Ine dei Pretty nickname jong i. La ïathuh, la da em, la ïathuh, ïa i la klet pat. Nga da ïathuh la arsien nga dei Pretty. Pretty tang ba i long hapoh ha skul pat ki khot ha skul. Long kumtu kyrteng. Ha ïing Dudu Mimi ha skul Daya shane Pretty. Didi. Kylla ka kyntien Khasi in English. Kumno Lia? Oh, long kuni kan da ayu da kren i kumtu kum pynmih ong ka kyntien jong ki ayu. Ka English. Phi long kumno ngi khlaiñ. Hello, love you baby. Ari Khraw Umdor. Hello beautiful girls. Hello. Hi. Hi, phi la khlaiñ ne kong Mai. Mano ita? Kong Mai. Kong Mai. Ha Synteng long ko ba ngi khot ngi kong Deng kong Rit i. Oh, ngi khlaiñ. Sa subscribe lem mo. Khñiang ruh la ong subscribe lem. But like lang. Hi ma'am, hi Sibit. If you like this channel, please share, like and subscribe. Nga dep subscribe ïa phi, ai khublei ïa nga. Khublei shihajar nguh. Daya nga dep follow ïa phi, follow back nga mynta. To, peit la peit mo. I dei mano? Ai FB jong ine iwei bym don Insta, ym don FB, ym don ei ei ranga. Phi dei mano? Phi dei kyrteng kumno? Mano itu i eh? I be careful. Be careful te. Phi buh kyrteng kumno? Ine kylli kan buh kyrteng. Ho kan kylli ïa i. Hello beautiful. Hi, ka kyrteng ka film jong phi. Kam dei ka film, ka dei ka serial, bad ka dei nga burom. Serial ma. Ka dei kan sa wan na shai ka part 2 sa ïa peit mo paralok baroh. Hi hi. La long ne ka phone jong phi kong Duh. La long. To. Ka la wan hospital mynta. Hello, jing comedy mynta miet. Comedy. I love you. Pot. Ka la wan text ïa nga mai pot pot. Sa like mo paralok. Da phi ïa best ka live ka jong ngi mo. Bi. Ka da phi ka don sa ei. Itu te am tip ra. Bye, I love you. Hello. Hello, kumno phi ïa long? Ngi khlaiñ. Meghalaya from which place? Mawlai. Yi Vidora or Strawberry Girl. I will support again to the Dudu serial. Nga burom ïa phi and God give you everywhere you have. Hooid mo ka dei kata ba. Fedora. Fedora ngam dei Fedora. Fedora or Strawberry. Teng ba Fedora. Thank you. Khublei shibun mo ba phi ïa support ïa kumta. Andy. New subscribe. Khublei shibun Andy. Thank you so much. One question for both of you. Why number 9 is afraid of number 7? Ha? Ni tip ra. I don't understand pot pot. Nga la wan shisien sha shnong Mimi te. Oh, kumta. Ki ïa wan sha sha Mawkyrwat am don utu u lum ne klang ne to. Shano? Symper ta. Lum Symper. Shatei am. Maw, sha Mairang ka don ka ayu klang. Tu maw. Maw klang am. Mairang re sha surok Mawmerang. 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 Who is the mood great of channel? My sister. Born Free Fire Tharai Sangkli. Hi friend, I'm new subscribe for you. Thank you. Thank you. Born. Thank you, Bon Bon Bon. Mood great equal subscribe. Thank you. Mimi Daya Pretty. Dudu. Hi Mimi. Oh, hi. YouTuber. YouTuber. Ïa itu ba leit class 11 kyrteng kumno pat? Nga kyrteng Sidora. Shoot out from Philippines. Oh, hello. Oh, hello. Nice to meet you. Nice to meet you and please like, subscribe if you like this channel. Hi, Bhabriew. Hi. Hi, phi ruh Bhabriew. Sa sha ei. Ngi sa Mawlai. Sa Sa da khreh kot bha mo, okay, khublei shibun, sa ïa pynbud jingduwai lang mo. Ngim pat tip re nano long exam ïa. La ïa dep ba, nga la dep tang i Pretty im pat dep ra. Femi Angel Official ïa subscribe lang ïa nga ruh. Okay to. Bun kyrteng bha Mimi mo. Okay. Mom and daughter or friends? Do we look like a mom, daughter? We are just friends. Ah, i kyrteng pot pot. Mom and daughter, then it's this channel. Ïa la long palat ni. Hi, em ngam peit. Hi. Ha. Hooid, nga dei Khraw Umdor. Oh, phi dei tu ba rwai. Phi dei Khraw Umdor. Nga dei fan Khraw Umdor nga. Wat lai kynleh palat. Te mo. Sa lait lam. Khublei shibun Khraw Umdor ni. La saw kam, la saw kam. Sa ïa subscribe la mo paralok kiba dang shu wan thymmai. Ni nga sa kumba la saw kam nga mar shu ngai. Okay. Nga dei. La saw. I love you. Namaste. Ami. I love you, baby. Hi. Kyrteng aïu ka serial jong phi te? Nga burom. Nga burom, sa ïa peit lashai mo. So cute. Baroh arngut phi la don samla em? We don't need samla. Pretty, I love light, light to o mynstep. Dei kane ba rwai. Khraw Umdor. Bun te jingrwai Khraw Umdor, nga sngewtynnat bha nga jingrwai Khraw Umdor. Phi lei. Ka dei kata. Ka dei kane? Yes, Khraw Umdor. Oh, ka dei. Ka dei kane. Khraw Umdor, ka dei em kane? Ba phi rwai. Sa ïa ka dur jong. Ka dei. Ka dei, ka dei. Pretty. Ah, ni la kyndeh Pretty Khraw Umdor. Phi ïoh aïu, ïoh jealous ini love loyal heart. Ni. Phi la jealous mo loyal heart, ba phi la kyndeh phi la tu Khraw Umdor. Pretty, I love like, oh, la dep. It, please shout out my account mo. To. Da. To, balei mo phim reply da text ma nga ha Insta. Phi kyrteng kumno, phi ka Insta ka dei kumno? Ba ngan reply. Please, my comment reply me. I am language pro. Please, my comment reply me. I am language pro. Please, my comment reply. RNBRU. Hi. Um pat wan te khi ruh. Where are you from? Meghalaya. Nga itynnad ïa itu Sopti long ba long da itrei ïa nga. Oh, ïa nga. Em hi ani no. Sa subscribe lam kitu ba wan thymmai mo bad like ruh. Khublei shi hajar nguh. Nga i. Sa aïu, sa tap lang kumto. Kong, I love you. I love you too. Love you too. But because 789, 789. Yeah. Uno u loyal te. Nga ïeit ïa. Nga ïeit ïa pha. Where do you stay? Mawlai. Mawlai. Where are you? How many district are there in Meghalaya? Oh, i aïu. I sweet la pha sen ki dor. Katno tylli district hapoh Meghalaya? Mynta. Ba dei. Nga ruh ngam tip re. Itu ba kylli sah shaei, sa ong nga sah ha ïing. Oh. Can you speak Hindi? Thoda thoda. Lada bam ja pat dep re. Oh my gosh. Hug you guys. Huge, huge. Huge, you guys. I love you, baby. I love you too. Please tell me I love you. I love you too. Where are you from? Meghalaya. 2 rupees face. Do we look like that? Love you. Peit mo tang shu flirt te ngan pat pat beit. Ngam flirt re ma i. Ong put put. Ne ba i la blush kumto ta. Kumno. Namar ba phi leit tynnat ïa. Ïa itu khraw ym dor te ba phi la ong na. Ani nga la ïoh. Phi la long sngew kumba saw dor kumto. Hi, hooid tu, hooid, i dei ken. Ani. Do you know Hindi? Little. Khublei shibun, khraw ym dor. La kynda ani la saw dor. Nga kwah ni. Hi, hello, Khasi. Kwah ïa hapoh. Ha real life sa aïu. Kwah ïoh ïa phi. Oh, la flop tu ke bit tynnat i pleti. Nga da long kumba ki dei fan jong nga, nga dei fan jong khraw ym dor ta. Woman. Nga la dep follow ïa phi baroh arngut tang ba tip ïa no ngan propose baroh arngut i tip sngi lut. He? Nang ta phi lei phim na Instagram ma. Ïa ini dang leit skul mshara. Ini dang leit dang pule ni mshara. Ai daw noh. Ai daw, ai daw, ai daw mo. Kumno ta. Puthara ban ker nongrum. Putharo, putharo. Nga itynnad ïa i Pretty da i treh ïa nga. Peter B. Oh, ngam pat kwah treh ïa no ïa no. Ei, ïoh jealous itu i loyal heart te la wai beit. Hello naduh mynne babe, babe. Pot pot kata. Hi Mary Chona. Hi. Hi. कैसे हो? How are you, sis? Fine. If you like this channel, please share, like and subscribe. Muri dei sis, em hi. Ngi sah Mawlai. Ah, ni Mawlai Phutmuri sha. Tai. Nga leit skul sha tu. Mawlai Phutmuri. Chinese. Yeah. I like you. थोड़ा थोड़ा हिंदी में भी बोलो। हम लोग हिंदी नहीं मालूम। Only थोड़ा थोड़ा। Hi, Bibi. Habibi. Welcome. Mimi, mynta katno baje thiah pat? Mynnin duh 1 baje plus. Te mynta thiah kam kloi noh phi ba i. Ïa i kmen bha ïa phi mynta miet. Hooid ni. Nga kmen namar la don lang bad ini. Hato ka sngi phi kham kmen? Ni ana bad ini ïa. Hato sngi pat tem kmen ra. Sa like lem mo paralok bad subscribe. Ani utu i ïu te shong bad. Kyrteng ka, oh, kyrteng kumno itu ba shong bad phi duh duh, i kyrteng Sidora. La dei tu ba ong mynne i kong Lieh mo, ini ban rap bad paralok jong nga te, i kong Lieh. There are seven states and Meghalaya, dei ne, dei. Nga ngai peit sa ïa ka dur jong phi. Sa like lem mo paralok bad subscribe. Ngin ong biang mo namar ba kin don te kiba wan thymmai kumto da ka daw kin ngi kwah biang ban ong, ngi kwah ban ong shaphang shaphang kumto mo, subscribe lem bad like. I like you. Hi kong, hi Marax. Ngam pat dei tang. Sa like lem. Pule phi te ki ïa. I love you. Nga pat ngam dei tang fan ïa phi te nga dei ruh ba ïeit ïa phi. Ni te, ni pat pat jong i Pretty. Hi Dudu, kumno phi long? Nga biang hi. Phi pat? Hi. Phi dei shipara ne? Em, ngi dei shiparalok. Hello Habibi. Hi. Welcome to Mawlai. Hi. Hi. How are you? I'm fine. Hi, hello. Hi. Sien nyngkong ba nga ïoh ka live jong phi nga la dep subscribe mynta hi, keep it up sis. Khublei shibun. Kias. La met ki bam ja noh. Lashai ki dang step khreh ka kot. Yes, ka dei kata ba ong phi. Ta sunscreen. Chi. Peter B, sorry mo Pretty dei jong nga. Peter B. Oh, hooid itu mynne ba ïu. Ba ong hana ba ïu skun ïa phi ta. Itu, ini. Tu ka account jong ini i Peter B. Oh, hello, where are you from? Phi la follow ne em ïa nga? Peter B. Peter B. Hi. Thiah noh la miet to. Hello, hi. Pat don ra ne Peter B. Meghalaya Pretty da phim treh mynta ruh ngan ap beit ïa phi. I Tabi, peit itu i Loyal Heart i la ong ïa phi ba sorry ba dei jong i. Te peit ïoh i jealous mo namar ba naduh mynnin mynshisngi, itu Loyal Heart la shu ïa Pretty beit ni. Ham sot not kari ka. Hi, bye mo dang leh kai live video phi bro ngut. Okay, bye bye. Khublei shibun Umdar. Ni, ni ta. Bollywood song to aata hoga. Yes. To, where are you both from, Femi Angel? Bai noh ïa nga Kramdar. Meghalaya. Khot lang noh ïa nga. Oi, I love you. Love you too. Malang khabar bal na. I leh i kmen mo mynta te itynnad ke la i kmen kumne te. Nai, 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 nai. Em, dei ba i tu i Khraw Umdor i text, oh, long i text i kumto. Te i Pretty pat la kmen kein. Em, ngam kwah un pynjealous ïa Loyal Heart namar itu i dei beit tang jong Pretty. Ah, ni. I support you, ïa na. Chesh kyrkai. Nga ba nang thymmai mo paralok. Okay, to sa subscribe mo. Respond. Where are you from? Meghalaya. Ba ïeit sa ïathuh ïa nga lano ngin kynduh. Ïa ta ïa. Haj ni pat pat jong i. Ong wan kynduh la sngi. Hello, beautiful ladies. Can you speak English? Yes. Hi, hi. Sa jubab kein. To. Hi, where are you from? Meghalaya. Hi, I love you. Love you too. You look so beautiful. Thank you. Jait aïu phi baroh arngut? Nga dei jait Mylliem Umlong. Thongni, Thongni, Thongni. Where are you from? Meghalaya. Hello. Hi, love you. Kong Bam. Kong Bam Jamu. Bam Jano tharai baroh. Hi. Hi. You reply my. Khreh ka kot. Okay. Phi ïa shu-on bha mo. Ni simple kumne ruh hana shu-on te la shu kren phi. Ïa leh shu-on noh shisien mo. Ïa leh shu-on shisien te te. Da leh shu-on da ta make up shu-on, ni leh ïa ta make up la kumta kumta. La ong hana. Hangta kein, hangta pat shu-on. Da leh kumne. Mynta ym ïa ta ei ei ong. Nga itynnad ïa phi duh duh la wai. Peit mo ani la sha aïu beit. La jealous. Te paralok, lashai ngin pynmih katu ka part 2 jong katu ka serial Nga Burom. Te da phi itynnad sngewbha sa subscribe lang mo paralok. Da phi i ba ngi dang duna ruh sa comment, sa ai lang kita ki meiñ ïa ngi ba ngin lah shuh shuh ban aïu mo ba ngin shna. Namar ngi phi tip ngi dang shu sdang ngi don beit ki jingduna. Mo namar kata ruh ngi don tang khyndiat briew shna ruh director ruh dei tang iwei. Pat nang bha re. Pat nang, la nang, la nang bha. Hynrei long dang long try kumto mo. Dang try te. Dang, ka dang dei ka sien nyngkong hi bad ma ngi ruh ba ïa ak i ei kumto. Mo shu i ei re mo paralok namar ngi dang shu sdang te. Ïa kaei ka kam ba ngi kwah ngi thrang. Ngin sa ïoh hi ka soh ka jingjop mo. Ym dei re ba ngi thrang tang ban lehkai hynrei ngi thrang ban ïoh ban im ja kamai ja ban lait na ka jingthngan. Bad ngi thrang ruh na ka dohnud ban kyrpad ïa uba na jrong. Te phi ruh paralok ngi kmen hi ba phi support la ngi para Khasi. Khublei shibun eh tang kita hi kwah ban ong phi hynrei ym don ei ei hi ruh ban kren. Lait tang ka jingsamrkhie shipang shipang. Subscribe lang. Good night. Nga te ngan thiah noh phi sa nang leh live jong phi. Okay to, good night. Nga la dep subscribe ïa phi ta ka daw ba nga itynnad ïa phi. Welcome back. Khublei shibun. Welcome back. Ti, ti, ti. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hi, hi. Ngi mar syn peit live jong phi ngi shu like bad subscribe ngi dei u. Ngi dei u kyrteng Wanstrom Phawa. Oh, khublei shibun mo. Yes, talking English. Just a little bit. Hi, sis. Hi, hello. Hello. Ai, ai, kya hua? Hello, love you. Love you too. Bye, good night, good night. Phi sa dei na ei shnong? Nga dei Mawlai. Nga pat dei na Mawkyrwat. Please sing a few lines of any Bollywood song. Mynnin lei ki phah rwai jingrwai Blei, nga rwai beit nga. Kan kan. Rwai jingrwai Hindi wat. Hindi, Hindi. कसम। उसने तेरी कसम है कसम से हमको प्यार kumto सिर्फ तुमसे। Ki bun kito jingrwai Bollywood ngim kynmaw ra. Good night baroh to. Katno snem phi ïa don? Nga dang 17. Nga katto. Peter B, sorry mo bro, Pretty dei shyieng krung jong nga, im dei re jong phi, phi ba heh size te. Sawat. Sawat hi shane i don. Ah, ni, loya, ni ong him ta. Antat ïa Maun. Maun, Maun. Good night, sister. Hi. Mynnin khlem leh live ne hynmen, hooid kein para. Namar ba lap ra. Te mynta sngi pat tip lap la ka lap hi. Hi, Juwai se hi, se he kiya. Hi, miss, hi. Dang dep sum bi sido. Ne. Em, nga dang shu wan ïeng khawai na ïeng. Ani, ïeng. Phi i kop dang shu dep sum nalor mynta la bang ka khlaiñ. Ta kein, halo ani la shit ha wan shite. Thiah noh. Enjoy ruh. Thiah noh phi peit phi. Pretty. Phi lait sa ki khmat ruh. Leh aïu, ngi dang ïakren bad phi. Phi ta lei ha briew shuh shuh. To khublei. Beautiful all does. Thank you. I edit you. How is that? Is okay or not? Edit ïa kaei ko? Kren bad. Nada, nada, nada phi. Lehran. Hi, is Queen Phuh Sapti Sidu. Ani, I know ïa phi, shu thied kein. Shu thied na online kumto sa ïohi. But khublei. We don't need online, shane ruh don. You are beautiful for me. Thank you. Love Aremo. Yes. Love you too. Hi Kong. Hi. I edit your video. How is that, kajuh? Em phi nai edit re kupar. Hello. Hi, invite lem ïa ngi ruh, ïa ngi ruh. Sha ei. Indonesia hadir. Hello, Latim. Phi dei shnong na ei? Nga dei na Mawlai. Bad i Pretty dei na poh Mawkyrwat. Mawkyrwat eh, Mawkyrwat. Kumno phi ong? Where, hello, where are you from? Meghalaya. Ma nga S Kharpran. Mano phi thuh ta S Kharpran? Ini ne, smart. I shet wan hania. Ba ka ithuh nga dei te i Mati Nongkhlaw. Nangta itu Loyal Heart. Te long ba nga ithuh bha kein ba ki shet ïa wan bha hania. Itu i Maw, itu ruh hangto ka sngi. Itu Titi ruh ba ong phi. Te, te, te. Kren ktien Mawkyrwat se dudu. Da phi kren phi ngan sa reply nga. Hi, ye kya hua song? Pata nahi. Good night, girls. Take care. Okay, same to you. Hi. Nga ruh dang dei ba nyngkong o to sa subscribe lem mo bad like lem ïa kane ka live bad ïa ki video kiba ngi ak ïa kumto. Kren maram noh. Sing some song. Ni balan ni William Umlong. Oh, pretty little baby, I'm so in love with you. You can ask me flower, I sit for hours, telling me the bluebird. Rwai bha Pretty namar nga don sa marwei kynjah la ïoh la ïa thiah baroh an ïa thiah kloi de ïa thiah kloi. Mohabbat, oh Pretty te mo. Bercinta. दिल का शुरू नहीं तेरा। Can you talk Hindi? थोड़ा थोड़ा। Phi ïa tip sngi bha. Khublei shibun. Khublei. Say song favorite Khasi. Kaei ban rap? Nga te favorite krom dot. Hi. Please song Khasi. Khasi ke. Favorite krom dot. Ka song favorite Khasi u ong ïa la jong. U ong la jong. Em dei re paralok jong nga tang ba u ong to rwai ka favorite song Khasi ka. Te phi ba ini phi tip phi jong rwai Khasi phi. Nga tip tang, oh, nga tip tang, nga tip. Lada phi chat ïa nga. I love you both. Thank you, bhabriew la. Khublei. Ba ïeit lada phi ïeit ïa nga, to rwai kawei ka jingrwai na bynta jong nga ba phi pynpaw ba phi ïeit ïa nga. Ni. Loya hat, Alfoni. I will support you more. Khublei shibun, Raplang. Bunsien bunsien ha nga phi wan paw. Tang ïa phi ko ba ïeit nga ïa kynmaw. Man la ki por phi don ha dohnud jong nga. Peit ïa skur do ïa ha la rwai ïa phi. I like no. La ïa kwah. La shu ïa khrem rang to ku bro ba. Okay, sis, I'm from Sohra. Oh, hello. Khublei shibun. Ki kyrteng kumno? Nga kyrteng Sidora bad ine kyrteng Pretty. Mawlai aïu pat, Mawlai Umthlong. Phi khlem pynmih short film shuh re, nga itynnad ki film jong phi sia, i skuin bha ïa phi sia. Ngin sa pynmih lashai, sa peit mo. Ka part 2, ka part 2. Ka part 2 jong kato nga burom. So cute, baroh arngut, khublei shibun, Sakini. Nga dei fan Meiduh. Daya. Daya naduh mynta ka sngi. Ah, naduh tu shisien ong phim dei re ka mut. Ïathuh beit nga i mei ïa phi. Life proceed and succeed. Thiah noh ho hynmen Sido ban leit class lashai, bam doh aïu ngam dei re nongkhlaw. Oh, la wai, sorry, nongtraw. Sorry, sorry, nga kumba kylla nga dang. Kwar. Nongtraw ti, oh, nongkhlaw. Sorry mo, dei phi nga bakla. If you like this channel, please share, like and subscribe. Ngan sa leit thiah noh hi sa shiphang mo. Hi. Tap like this. Tap, tap lang mo. Pretty little baby singles. We already finished to sing that song. Pretty little baby. Phi ïa dei. Ïong bam ja, ka mut ïong skuin te. Oh, ta khublei. Hi bhabriew, hi. Da. Dei shi ïing krung jong nga ïa i Dodo la wa da ïa kane handiang Peter B bad aïu te. Te lo ïa shisien ruh te. Lashai phi leh live tang shu add lang mo. Kong Duh mynta ngi la thiah noh mynta mo, bye bye. Bye, see you, you sleeping after you live. Thank you so much. Em da phi subscribe te, phi kan sa wan kin katu ka ba ki la ïa leh live, ba la leh live ei. Soda Pop K-pop Demon Hunter. Ka sa wan notification. So, oh, i la dep subscribe. Soda. Soda Pop. Oh, I know that one, that song. Ka ïu ka tang kitu ki gang jong kitu ki shynrang ta, tu ki demon. Phin pat peit da tu ka film. K-pop Hunters. Ka best ha katu ani da phi peit ong i long syn ei ha long. Ka long best ruh. Hello, phi ïa leh ïa mynsngi. Mynmiet beit. Tur beit, game over. Technology. Hi. Phi ïa dei nangno? Mawlai. Bye. How are you now? Fine. Dudu is a good singer. Oh, ani ka dei ni nga ruh nga sngewtynnat hada roi ma i. Diana. Thank you so much. Ada bam ja Pretty and Sidora. Nga dep ma nga. Nga dang shu wan ïeng khawai. Hi, hello. Nga ruh. Ka long kumno la phi leh kumto ka long smit ah. La long ban leit Indian Idol. Hai hai nu pot pot nu ai lo ïa peit la wan. Ha kata ka sngi ngan kdup ïa phi ngan ïam ha tyrpeng jong phi. Mix kunya ka sel. Dei. Stop ne kumno shatu hynmen. Shu biang hi. Slap, slap, slap. Slap. Ka slap hi, para. Phi la dep bam ne em bhabriew nga la dep, Pretty pat dep la. Ne wan i chnong phi mat kynthei. Ngi wa na ne na Mawlai. I krum phi. Bhabriew ïa lehkai Free Fire noh. Recharge, thait le. Thait phi. Mynta la jaitun leh Free Fire. Mynshuwa te por lockdown em. Ani baroh shi sngi baroh 24 kynta Free Fire beit kam ruh klet beit. Free Fire ym long la. Khublei shibun ïeit ba, oh, ba ïeit. I really fell in love with your voice. Thanks ba phi pynpaw shisha ba phi ïeit ïa nga. Mynta nga la hun ka mynsiem. Hooid i long skun shisha kein ka sur jong i. First time nga ruh nga ïohsngew mynta ba i duwai. Ngam ju ïohsngew da. Hi, both of you are beautiful. Thank you. Phi khlem pynmih film shuh mo mynta. Ngin sa pynmih lashai mo, sa peit. Bella Paliar. Sa subscribe lem, kito ba dang wan thymmai. Hi, Dudu nga itynnad ïa phi. Khublei shibun. To phi itynnad ïa nga nga. Okay. Ïa phi itynnad ïa nga sa share lang ha ki paralok jong phi mo. Kaei, kaei ban rap. From where are you? Meghalaya. Hey, phi kynmaw ïa nga. To, to, mane to, Christine. La bun palat te. Mano ba dei ki fans jong nga ra kti mo. Text reply hynne. Ma nga. Nga dei fans jong phi. Hi, kumno phi long? Ngi khlaiñ. Ngi khlaiñ. Mynta nga la don ar ngut fan, Meiduh Daya bad Khraw Umdor. Eish. Thank you. Hi, hi. Hi, phi ïa dei kut aïu? Thongni an Mawlai Umlong. Yes, what a cake. Ni pa nga theh sha. Theh dih. Ni tang kumta ruh la rkhie, kine ki khynnah rymmuiñ. Kan mangi mangi. La biang, la biang. Sa subscribe lem mo, bad like. Balei ni mo. Phi sa like lem mo. Te la ja. Dap lang kumto. Phi la trei ne dang pule samla. Nga dang pule. Don hi ba la trei. Ha, khawai. Khawai ha ïing jong ba ha ïing. Ni jingsngewtynnat ka sur hooid kein i skuiñ ha am. Ba rwai. Jong nga pat long kumno. Nga la tip hi phin sa reply kumno. Mana itu i met? I met. Ai met drat. Met na. Met na shana. Dang slem u thiah phi miat kynthai. Miat kynthai. Miat kin ong miat. La dei ban long nongrwai hooid ni jingiskuiñ ta. Hai. Sa rwai hi. Phi jait aïu mo baroh arngut, nga dei jait Mylliem Umlong bad nga dei Thongni. Nga da don Meiduh Sngewtynnat hale. Hai Dudu, kumno phi long? Ngi khlaiñ. Biang hi. Hello, who are you? Sa subscribe lang mo paralok lada phi itynnad, lashai ngin pynmih ka part 2 jong ka to ka serial. Aïu to burom, nga burom. Nga burom. Sa like lang mo paralok, tap lang kumto. Hello, hi Ju. Ka slap shatu, sha Mawlai shane ruh slap sha Nongmynsong. Hooid ka slap shane. Ka slap mala mala hi. Part 3 pat lano pynmih hynmen. Saturday part 3. Ni phi la kwah peit palat ïa nga ne para. Saturday la mih Meiduh. What language are you speaking? Khasi. क्या हो रहा है जी? कुछ नहीं। Maga. Leh backflip. Te ong kumta. Hooid kein i sngewbang sur bha i Mimi ban rwai ta ka daw hooid. Nga la dei fan jong i. Naduh nyngkong ki sngi. Kawei ka jingrwai. Ngan sa rwai ta ka jingrwai kawei tang ba mynta. Ho sa rwai ma. Da shna. Shipang shipang pynheh bad kti bad. Da trei kam ruh sngap bad jong phi. I dei Kurkure. Ini lawyer. Ino. Lawyer. I support. Khublei. Khublei shibun. Hi. Ladu. Na phi dei kita big fan jong nga te ngan sa rwai mo, ngan sa rwai jingrwai kaba kham hit. Sa pynmih i snem o hi ki bnai bar bar mo. Hi, ong ha live Sidu ba dei fan jong phi, I love. Ha? Kumno ong kumno? Ni ngam sngewthuh re te dei phi. Sa ïa u like lem mo paralok. Ani kaba jir kaba ïa stet kumba ngi rkhie ngi hi. Ma. Li kam long ni ban like. Sa tap lang mo. Subscribe ruh. Ha slow comment. Hello, ki bniat shyrkhei hooid. Ym dei ba kane i Pretty i dei i jong nga ba la bynta U Blei. Ani em i wan shuwa i to i Royal hadien sa wan. Ngam tip shuh nga dei shi ingkyrng jong no tang ba nga dei shi ingkyrng jong no. Re ïoh jam ummat shibit ïoh lait kren shuh. Hooid da la ki kumto shi long mi ummat kumto. Jong phi kan nga dei. Bye mo fan jong nga. Meiduh Daya, good night, thiah suk. Mano, mano? Fan jong phi ni Mewan. Mewan. Oh, hi. Oh, no, oh. Oh, to, oh, to ba phi, oh, phi mano ba dei fan, ïu rak ti am. Nga ruh dei fan Pretty. Khublei shibun dei. Khublei shibun phi dei fan jong nga, la bun ha fan jong nga mynta. Sidu ruh. Khublei. Khublei shibun thiah suk phi. Hello, hello. Ma nga BL Marngang nga dei fan jong phi. Ong khublei. Khublei shibun. What happened? Why are you laughing so much? Ba kren funny mo. Don't know. Phi Mawlai ayu phi sah phi shong. Mawlai um thalang phi. Biang hi baroh arngut ka sur jong phi. Khublei shibun. Khublei. Te ba dang kham best part jong i Pretty hi shibun. La dei keiñ. Jings Kunha. Khublei. Khublei. Phi bam ayu ban shrek ki bniat. Kumba ju bam phi second. Hi hi. Mano to iwei pat Pretty ngam ju ïohi ba i. Ini shu video bad phi. Mlap de nga ban leh video than. Tang ba pynsa ïohi kane ka Sira Burom em pynsa ïohi sa don ha part four, part three. Part three try la mih. Nga em bad phi. Salama. Hooid, skuin bha da rwai i Pretty, hooid keiñ nga ruh nga skuin bha. Hooid. Ta phi kwah ngan rwai biang. Thiah suk phi met kynthei, okay. Khublei shibun. Sa rwai biang sa kato ka jingrwai, all the best ba ïe ta. My friends, you girls, hi. Hi. Phi saja la shingkrung ong nga. Di ngi ne? Em dei dei. Ani ni shingkrung nga. Em shu ong. Join lang bad Khraw Umdor. Hooid, nga kwah rwai lang nga bad Khraw Umdor. Hi Mynsiem, hi. Hi. Class ayu tu duh ïa nga. Nga class 11. Hi dear, phi dei shnong na ei mo, nga dei Mawlai. Kumto um dei backflip ka dei. Ki leh kumto. Ngi te backflip kumto bad hi. Ngam nang rang nga. Nai rang nga. Hooid kwah peit ba ak Sidu ak bha mo. Sa peit mo. Mano itu wei pat dia ma nga dei Sidu da. Phi sah shaei Mawlai. Ini em la wan ini inyan ba yin shakhmat. Shadien do. Shakhmat hangtum tu. Phi dei shipara ne em ngi dei paralok. What are you doing? Watching live with you guys. Talking with you guys. If you like this channel, please share, like, and subscribe at this time. Okay, thank you so much. Ha, la dep bam pat ho la dep. Tang i Pretty pat dep la. Good night mo to. Pretty te. Ka baje ym ïaid le ka ïaid ka por. Ka balei kam ïaid da ka baje. Where are you from? I'm from Meghalaya. Hello from the Northeast. Hi. Hi. Nice to meet you. To ngan thiah noh mo paralok. Bye bye. Good night. Sweet dreams, sister all. Thank you. To khublei shibun phi la peit ïa ka live ka jong ngi mo. Khamtam ba la don hangne. Hooid, phi la pynshngaiñ to. Hello, where are you from? Meghalaya. Baby. Hi friend, hi, big fan of your. Thank you. Thank you. Hello. Sa kynduh noh lashai mo, okay. Balei wan shiphang shiphang tu ba u kynja. Internet palat ïa ngi. Kumno phim rwai na ka bynta jong nga Pretty? Ngan rwai ka jingrwai aïu? La rwai lut kitu kiba. Ngan rwai ka jingrwai aïu ïa phi? Understanding zero but still enjoying good vibes. Thank you. Thank you. Do you speak English? Yes. Yes, but just a little bit. Me. Rwai katu Anima Christy Sieh. Mano ita? Ka jingrwai aïu kata Anima? Ngam tip ra. Hello, shaei da phi, tip ra. Nga ruh la dei fan jong phi Pretty and wat sngew ei ei ba nga ong balei phi leh live man ka sngi kumba don jingduna. Ba kwah ïakren bad phi se kein. Hello girls, hi. Rwai katu Samuel 135 Sieh. Sam. Ngam tip ra nga kata. You are Nepali? No. Meghalaya. Arsien nga la ïohi biang ïa phi. Khublei ba phi la wan hangne. Kham pynkloi mo paralok please. To, hello. Rwai kein Pretty. Jingrwai aïu kein mo? Da peit ïa duh duh em ba heh samrkhie dei ba bam dieng shong syiar trai. Dieng shong syiar. Oh, hooid ki shu ong kumta mo ki Khasi. Wat ba lain mo ban rap. La dep shet jingbam ne kumno dia. Kham dep, oh, kham shet ra mynta. Dudu, I love you. I love you too. Peace. Peace you all with your family. Hello. Hi love, hi. Blackface, hap kylla. Hap kylla. Jamstik shadien. Jamstik shadien. Ah, ni katu te la shu kren phi. Mla shu ra mynta. Ba la sngat. Nga itynnad. Te nga itynnad ïa. U Sapti, oh, tu Sapti Rongli ba skhun ïa nga. Oh, khublei shibun. Hi friend, where are you from? Ïa phi kein pat. Nga lei te na dum shi. Hi friend, where are you from? Meghalaya. Hi, rwai biang. Katno snem Dudu? 20 ne. 20. Phi pat ïa thiah em? Ngan rwai jingrwai aïu kein. Hi, hi, good night. Hello from Nongrim. Hi. Nga te waroh ar hi ki fan bad hi ma ïa wan em kam mo kong kong khublei. Khublei shibun. How old are you? Itu iwei Dudu. Ma nga 17. Hello, how are you? How are you from? Hello, fine. We are from Meghalaya. Hi. Kumno phi long? Ïa khlaiñ. Dudu, I love you. Love you too. Ka se ho ji? Meghalaya. Meghalaya ho. Sngewbha seh ai number phone jong phi, jong phi. Mlong re. Da ai number phone ïa phi. Rwai seh ei kano kano nga comment ïa. Jingrwai aïu kein? Katu kaba mynta ong nga skhun ïa ba phi rwai. Hello. Hi, hi, hi. Ïa ki por ki sngi ki snem ïa phi ba i. Rwai kein. Nga sa rwai kein la da. Ni. Ato, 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 ngan ym leh shuh nangto, ta wat rwai. Ah, ngan rwai. Jingrwai ba kham tip mo. Jingrwai aïu to? Phi kein. Jingrwai ki karat te. Okay. Sa like lang mo paralok bad subscribe. Jingrwai to, jingrwai ki karat. Ho hynmen hap leit skul lashai shi dur ruh thiah noh ho. Rah shatri em. Good night. Ho, bye. Good night. Bye. Oi, i kham pat ong bye mo. To good night dei phi. Ngan thiah noh hi mo. La kham miet mynta. 11. You are Khasi? Yes, pretty. Rwai katu jingrwai Pretty Little Baby seh dia. Pretty little baby, yeah, yeah. You can ask me flower, I say for hour, telling me the bluebird, the blue is cool, but pretty lips a baby. Nga best, I'm so in love nga best ba i rwai Khasi nga. Ma, ngam sngewtynnat re ngam. Nga best ba i rwai Khasi. Kam long skhun ha ka long wan, ka long ktah ha mynsiem ruh nga sngewtynnat. Hooid kein. Katu ba rwai phi mynne. To jingrwai aïu te? Hai, oh, jingrwai ki karat mynne ngam rwai. Khlaiñ. To. Rwai da jingrwai Khraw Umdor kham best. Ngam lah te ban bud jingrwai Khraw Umdor. Ba ïeit phi ïeit ïa itu i Peter B. Ne ïa nga ne jubab mynta. Ni to se nga ïeit lang ïano ïano ruh nga ïeit bad ni. Ni ruh, I love Dudu, I love you. Where are you from? Meghalaya. Lashai ruh leh live em katno baje nga te mon shuh la lashai. Mon shuh lashai. Mon shuh ding ma. Oh, sngewthuh diang. Lashai des. Ni kum pynha peit ta. Kai kai. I skuñ ha ïa itu ba phong sap di rong jong. Khublei shibun. Khublei. Ïa i. Phi sa shaei Mawlai. Khop la di chivu. Phim sngaid hi ri dang sngaid nga shibun. 95 kg? Jia de biat. Lei lei ruh ma. Ïalam jingduwai ri. Phi kwah ngan duwai. I'm from Shillong. Hi. Thank you. Shout ruh kein khyndiat. Ap nga duwai nga jingduwai. Shake it to the max. Tu ba ïa shout ngi sha jrong. Ngam te da jingduwai. Nga lei pat dep edit katu ka ba ïa shout ngi. Ap ngan duwai nga jingduwai Kiki Karat ma. To ka jingduwai. Nga lei di om nga ma. Ha. Oh, bad no ïa phi. To liang lem phi ïa jingïeit jong nga. Bad ka jingim kan da pura. Dei tang ïa phi ba nga sngewbha. Ban don nang bad baroh shita. Phi tang marwei ba i biang than. Ba nga sngew ïeit, ba nga sngew jan. Tang ïa phi kein ba nga tyngkai. Ba ngan don lang haduh lashai. Jingskuin. Ngam lah re ban bud haduh kata ïa. Phin ïohi katu jong nga lei kumjuh hi. Sati rong le inbox ya. Okay. Inbox ni nai ra. Da la inbox te la ïa kyntu lang la. Yu. Tata sa. Ïa dei niam ayu. Chris. Oh, Kristan. Ngi dei Balang Chris. Bad ngi pras. Mynmiet ym dudu nga piar ïa i jan kyrshah mynta pat don dudu. Bad nga piar ïa dudu. Ka mut kumno? Mynta pat. Loyal nai knieh phi i Pretty dei i jong nga. Ala ïa wa le knieh hane bro akngut. India hi. Dam ai number phone ai noh da roll number ken. Roll number 2. Roll number. Ai noh da IG Instagram. Oh, ha, shim da IG Insta. Ka kyrteng kumno kaei ka film ka serial. Ka dei ka nga burom. I love you too. Same here. La dep bam, la dep. Anima Christy English lyrics bad ne bas bha. Okay. Phi kyrteng kumno phi nga kyrteng Sido bad ne dei Pretty. The one with white blouse. Pretty little baby. Thank you. Roi jingroi jong Lily Sawen se ei. Oh, hoi nga tip ito. Kumno? Em, nga shu ithuh ïa i namar ba don i paralok bam. Nga long dur kum i te. Ka Khasi kata. Ha, dei Khasi. Ka jingroi kumno kata? To ita ong, i la wan bad itu i balei te. I balei? Oh, ong balei, balei. Oh, kmie Stephanie. Oh, kmie. Nga bas hai kitu sema, ki long komik ha. Ka kyrteng no, ka dei nga burom, love you. Rwai da ka daw jong pynrup. Jong pynrup actress. Ha. To jawai. Jong num. Kumno to? Ka daw, ka daw, ka daw. Ka daw, ka daw. Ne, kumno to? Shisha ïa phi jubor nga la ïeit, Khlem ma phi thikna ngan bieit, ngan ktah ïeit ha ki kti ba jem, ngan kdup ïa phi ha kut shadem. Nga ruh nga khlem poi pyrkhat kumno jingsuk phi kan bat. Hynrei ki ktien ba thiang jong phi nga kynmaw ïa ki man la ka sngi. Oh, nga la pyrshang ban wad aw ban kynduh jong phi ka paw. Hynrei pynjah dei kaba eh mynsiem ïa phi ka kyndem. Wow. Thank you. So nice. Nice, nice. Ïa thap kti noh mo par noh baroh. Woo. Jingskuin, kpa ba jong khraw um don. Ka e ka de, ka don ta jingrwai. Phi ni miaw la wan biang. Hello. Song Love you, baby. Love you too. Song Canada. We don't know. Bye ho. Bye. Dang la tu persen. Bye, baby. Kaji morning. Hi, hello. How are you, sister? Fine. Bhat khala. Beautiful, thank you. Nga kynmaw katu ka jaka rwai kata, please, bhabriew. Ya, tip ra. Ai da backflip. Hello, love you too, Amma. Love you too. Hello. Nga te ngan pyrshang leh jan noh ïa Isidora tharai ynda i la drop out i treh beit ïa nga. Ngan nai pretty, ngan nai beauty, nga dang lah. To khublei shibun, Arcadius. Rai ïa kawei. Tu kyrteng ïeit kumno phi long. Jingrwai khraw um don kata. Ïeit kumno phi long. Hi dear, how are you? Fine, define. Kumno kumto? Hi, how are you? Where are you? Meghalaya. Ka kyrteng kumno? Ïa kaei phi ong Ritcheng Sangma? Phi ïa thiah miet bha ni dear friend, hooid keiñ. Nga te kat bym pat thiah re ba ïeit nga ap beit namar lashai ngam leit trei re. O biang keiñ. Shisha Sidu, ym wan lashai. Hooid keiñ. Ngi bun em dei re. Em India. Te long hangne hi. Ngam wan ra. Ngam mynta ruh dei ba wan na tu na ïing khawai da ka daw salap ban wan hangne. Hynrei da dei ba nga shong beit ha ïing em ngam kane wan ra hi. Kham i skuin tu ba long dur China, phi kyrteng kumno phi? Nga kyrteng Sidora. Khublei mo. Langste o. Ai Insta account. Wait. Wait, wait. Ai phi ngan ai phi. If you want, I will follow you back, okay? Ai phi Insta. Tutu mo. This is her Insta account. If you like this channel, please share, like and subscribe. Shanam MP ka jadu. Oh, Shanam, Shanam MP ka jadu. Ha. Ah, best ha ma tu, tu ka ïa tu Jimari ruh ka best ha. Ani te ka miaw la tu do na. Oi. Eh, Dan. Pynti ka miaw. क्या कर रही हो? आप लोग से बात कर रही हो? Ow, ow. If you like this channel, please share, like and subscribe, subscribe, subscribe. Sub karo na. Sa ïa peit mo ka video lashai, sa support lang. Kyrteng kumno ba pang Sopti Ronglieh? Nga kyrteng Sidora. What are you doing? How old are you? Lang mo. Please. How old are you? 17. Niet arphew, 20. Hi. Write a dudu for me and mention my name also. Raplang Sawian. Oh. Jingrwai ïa u. Ai, ïa u kan ka jingrwai ba in rwai. I love you from Kuki land. Oh, thank you. Wanrah Umlangse. Ani. Hi, pretty. Pat thiah re mo. Nga dang dih um. Nga pat thiah re ba ïeit. Hi. I'm from Tripura, nice voice. Thank you. Hi, baby. Tang ma ngi hi ngi tip. Nga tip. Nga tip hi ni ruh. La dep bam ja. Nga dep. Best bha sur phi dia hooid ani best ha. Khublei shibun. Nice. Jingbrai u khraw ong phi ba best bha. So skuin hooid ken skuin bha. Khublei shibun. What is your name? Pretty and Sidura. Pretty little baby. Please sign. Yeah, yeah. Sign but Please sing Hindi song. Oh, where are you from? Kala chashma. Kala chashma. Where are you from? Meghalaya. Ma nga 50 kg Sidu kata ruh phi heh phi tang ba ngam sngat than re nga fit beit. Oh, nga dei. Nga slem nga kham test shuh, kham thew kg shuh to. Account Insta, you beautiful photo. Thank you. Hello, cute. Da rkhie i Pretty jong nga, i skuin bha na rkhie palat se Pretty ba nga khynñiuh ba khynñiuh ba skuin palat ma nga. La long palat. Kahan se ho aap log? Meghalaya. Good night. Okay. How old are you? Ito Sapti Rongli. 17. Search Maria Komen Psalm 135. Best bha. Search. Hi friend, dang leh aïu la dep bam hapoh YouTube kan? Ngi la dep dang ïakren bad phi se. Sah shano, shano. Ha. Hi, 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 hello. Ngi ïa sah ha, oh, ngi ïa sah ha Mawlai ngi dei. Magur face. What do you mean? Hello. Shaei jan kyrsha bad jingkhas. Ha? Hi. So yeah. Shaei jan kyrsha bad jingbam Khasi. Oh, jingbam Khasi. Mynta sngi kham shait jingbam. Kumno to ong mynne? Search Maria. Maria Komen. Psalm to 135. Ngi dang ong sma kwai hala. Tang ba ïa wan buh kwai hania. Hi friend. Ala dep. Hallelujah forever. Phi la wan? To se don shatei. Shatei. Mei, dang la wan mei. Ui, sah shano, Mawlai. Phim pat ïa samthiah ne nga te la samthiah. Good night mo paralok. Khublei shibun. Good night. Thiah suk ngim pat samthiah ra. Ba i wat sngap re ïa utu u Peter B. Mo u ba flirt kynthei bha utu. Oh my God. Tip nga dei ba ini nga, I am your idol. Surya single there was no. I love John. Thank you. Good night and sleep dream dear. Phi ruh. Nga best bha peit kyndur ba i comic jong phi se. Khublei. Love you, John. Dai dem ta dai ni dem ta le. Te bang. Hey. Hey, te pat sa. Technology. Phi dei la dep bam ja to jingjied kynthei jong nga. Sutu ra. Pat dep ra. देखने में हम हमरे लोग जैसे पर language नहीं मिला। क्या बोल रहा है कुछ समझे नहीं। हम लोग मेघालय and हम लोग हिंदी में बात कर रही है। Worldy, balei. Ong ithuh. Hi baba, kumno phi long, Worldy. Single. Dei mano? Baba jong ngi. Baba jong ngi. Hana? Man to pat ba ïa leit kai ngi sha Umsning. Oh, baba. Single, yes. Hello. Loyal, nai pynshoi sih phi. To ni le. Tuwai em phi tip tuwai ba don hangne ruh u ice chit em u ïa nia te bad lawyer te shisien. Dei tu lawyer ba kumik ha. Hello dear, I am from Nepal. Love you both. Love you too. Bha briew ha phi se khublei. Oi phi sah shano Mawlai. Hi, good night. Phi ïa slem palat ban peit comments, peit kloi kloi kham sngewbang. Okay. Keep fighting, keep fighting. Yes. Oi, oi, oi. Love you, baby. Oi, oi, love you too. Hooid tu ngi la thap, hooid. Ba ayu ba phi rwai tu mynne, oh, khublei. Khublei shibun. But my voice is so blank, blank. Khasi. Hi, hello, sir. Sir, good night. Hello, good night. Hi, oi bi. Clap. Kaba shisha hi te kata ba phi flirt kynthei bad para ar kmie paralok jong nga ruh phi ïalang. Oh my gosh. Right side में मेरी girlfriend जैसा लग रहा है same. तुम अच्छा live, so please करो ना। Subscribe, subscribe. Subscribe and like this channel. Subscribe. Sa like, sngewbha like, share and subscribe. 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 Shaei katu ka khlung ka don. Sngewtynnat bha jingrwai Mimi hooid. Ei mei. Khublei shibun tang ba ka sur kum ka blang. Peit sha jong nga ruh. Okay. Rwai. Oh my gosh. Dung dung. Jong U N Sen. U N Sen. Are you from Shillong? Yes. Hi, hello, hello. Love. Ïa sop khor. No. Love you. Stay updating your studies, not social media stuff, kids. Okay? Yes. Okay. But we have to. Ayu, ban long. Ayu. Ngin hap ban long ayu lang te ka social media ruh long. Ngin hap ban don por lang kan. Time for social media and studies. Rwai Santi Vinay si. Hi. Rwai ïa kata te bra. Iwi di ko. Ni atem sngewthuh kine ma. Iwi di ko buai. Ka dei Khasi ba text hangne. Pynah. Ni nga i ïap mat bha tu ba rwai, tu ba ju rwai. Hooid. Khublei shibun. Hello, don doh re. Doh. Hi, thiah atu khynnah rit. Okay. You are Khasi? Yes. If you like this channel, please share, like and subscribe if you don't mind. Lada phi best katu ba rwai Pretty em sa like. Jingrwai. Ba i rwai. Tu ba phah ïeng la shu weird. Ïeng? Haei? Buti. Buti. Buti, buti. Dang lung. Haba la tuh ka miaw la shai la don bam doh tate. Dei re. Em ka shim na poh ïu am. Em. Tu ba. Kam dei ka doh ka khnai. Oh, ka khnai. Ka tu ka thabalik ta. Oh, ka bam thabalik ani te dang enjoy. Ki bru ki ïa. Love you. Hello, miss. Where are you from? Meghalaya. Phi se dei mano? Ngi dei ba ak nang te ngi le video. Love from Sikkim. Thank you. Please like, subscribe to this channel. Hi, ni skun bha khublei. Ani balei Femi, ani. Ani, ani, ani. Thiah noh khynnah. Tip, ani ba sa ka pat long skul re mynta dang ar khyndiat. Na ei phi ïoh katu mi duh. Do you still remember? Katu por ba ïa shong ka ïing i la. I'm from Singapore. Tu ba khlem jan te ei. Kynmaw em kane? Phi shong hano phi? Shong ha Mawlai. Ngi shnong na Mawlai ban na lai. Oh, shong. La ïa wei nang lak. Hello, miss. Hi. Hi. Good morning. Morning. Morning too. Good morning, beautiful girl. Thank you. Thank you. Oi, love you. Thank you. Phi shnong na ei Mawlai. Itynnad bha ïa ine iwei da ri khia. Oh, khublei. Khublei shibun. Pretty nai pynsngap phi ïa i Loyal i lok i Loyal i la dei maduh ïa nga. Ïa, aïu ne? Ki ïa ne ki ne. Nga te ngam pat kwah lok. Samla nem duduh. Ngam pat don samla rai tang ba ngam pat kwah hi ruh. Good night. Sidra. Ong la don, la don ïa phi. Nga dei jait Mylliem Long. Sidora, I love you. Thank you. Thank you. Phi phi. Hi. La nang bun shuh shuh ki viewers. Sa ot kein ba i rwai mynne. Ani i rwai kum pat thiah re em. From Brazil. Thank you. Please like, subscribe to this channel. Hi. I'm in Meghalaya. Meet me tomorrow. I don't have time. Ma phi? Em, don por lashai hap shooting. She also don't have time. Tomorrow shooting. Shooting lashai bad u kong Mithai. Oh my. Oh, la wan? Wan lashai kong Mithai. Oh, oh. Bas dei. Am besi i la long kumne khun jong i pat. Te kam i phone da tanga. Dei la wan shane sa kali ma. Love you. Hi, Pipi. Love you too. Hi. You are married? No, no. No, no. Oi, hi. Love from Singapore, guys. Hi, thank you so much. Please like and subscribe to this channel if you are new. Hi. But if you don't mind. Hi, hi, friends. Tharai phi jrong phi Sido ïa nga tang khyndiat namar nga ruh ba jrong ïeng khyndiat. Oh, biang ke. Ine, ine. Ïa ine. Ni te. Khyndai kup kata. Ni jinglyngkot ma nga te. La nang kiew ki viewers dei ba don i Miss Sido ni la shu kren. Ah, ba ine lap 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 lap. Biang. Em hi la shu kren mynne ruh. Da im don in la da ngam don nga ruh in ka bun hi te viewers. Chanu. Khublei shibun. Say I love you in my language. Ni ka nang sumar apoi lo. Ni ka nang sonar apoi lo. Yup. Ni la ïa. What is your name? Sidra. Thank you, nang rau. Chatai, chatai. Tila. Apa jadian? Ini maksud ma ni la. La tip hi am ba nga kumne ba. Balei, shi benda lepas. Kun is my life is him. My girlfriend wants to hear you sing Anima Christi, please. Ka jaka ayu kata te ngam. Katu ka ba mynne. Empat na kata. Skun bha phi baroh arngut khublei shibun. No babe, babe, you're not my idol, you're my pat pat pat. Ïa my pat pat hanani ki la shu wan ïa kam eh ïa nga ma. Hi. Hi, hello. Hi, hi. Where are your from friends? Meghalaya. Where are? Nga ruh sah Mawlai. Oh, biang kein. Sah shaei Mawlai Umthlong. Phim pat ïa sam thiah sih katba miet ruh em. Ni wat kumne 2 baje ruh pat thiah ra. Kubileng. Kubileng. Say I love. Hello, madam. Hi. Hi. Good night, paralok baroh arngut. To good night. Em, kwah ong kai pai. Hi, Femi. Hi. Pretty i ba ba la, la ïa. Loyal. La kylla maduh phi. Em, ba ki text bad itu i Peter B te. Tip ki la long ne em pat long tang ba ngam pat kwah maduh paduh re nga. Ni tu Peter B wat batai mo ngam ithuh re ta mei duh phi nga tip tang ïa i Pretty. Who are you? Ni la shu Pretty bad ma. I love you. Love you too. Hi, hello, aap dhana didi behen ho kiya? Na friend. Come, my girlfriends, you. No. No, no, no. Hi, my khoi. My khoi. Hello, madam. Sandy. Name Ganam. Mut ong kyrteng trai. Ye he Sido arme Pretty. Pretty little baby. Salman Khan. Hi. Salman Khan. Ni la, ini ïu ong, la shu ong, shi ong. Sing, ngan sing ïa kaei kein, ngan rwai kano kein. Pat nang red. In sa sngap mynta mynmiet te lashai tharai. Lashai ngan sa rwai mo. Good night, i rung nga ti jingli. Ke tum midi gallery banungi. Nei, nei, nei. Rwai kawei ba rwai tang ïa phi, tang ïa phi nga kynmaw. Oh, nga tip. To ba ong tang ïa phi nga kynmaw. Tip. Kumta sa. Ho, ho, ho. Ngam pat rwai, ngam pat Nga te nga ambassador ka sur lade. Rwai biang tang ïa. Rwai biang tang shi line. Rwai kawei ba ong tang ïa phi, tang ïa phi, tang ïa phi nga kynmaw. Ha kum ka jingrwai kumto ban rap. Tang ïa phi, tang ïa phi ma. Ym dei re to. Tang ïa phi nga kynmaw. Dei kein katu ba rwai nga. Phi thiah, phi kumto thiah sih jingbhabriew phi kum lok Ronaldo. Ni, shipang, shipang to ruh. Nga dei ruh, dei lok Ronaldo seh. La ïa tim biang. Loyal phi la pynïoh khun te ïa i khun hynmen jong nga. Lai ngut ki khun jong phi ani dei ba la don khun. Congratulations. Congrats, Loyal. I bang kjup. I bang kjup tu lip jong phi. To seh, jai jai seh with a social media. Hi, where are you from? Meghalaya. Hi, ha Mawlai aïu phi sah, Umthlong. Do you speak English? Just a little bit. Peter B. Peter B. We need proof ta ki khun. Please prove lada phi nud ong kumta. I am from Tripura, but language nahi mila hai. Chehere sakal to sab hamare jaise hai. Kabhi Tripura mein ghumne aa jao mere saath. Love you, so cute aap dono. Thank you so much. Nga ïohi ïa ka Sonam mynne ha Mawlai. Ni la shukran. Thank you so much from Tripura. Please like, subscribe to our channel. We are from Meghalaya and we speak in Khasi language. Good night, friends. Good night. Ïa suk kwah la bang pla. Ani bang ha mynne. Beautiful. Love you. Osa, balei Osa kumto kren. Khublei shibun Osa. La kren kumto, U Blei u kyrkhu ïa phi. Phi ïa kwah kren. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much. Jesus Christ. He is the Son of God. You are believe. If you believe that, yes, I believe. You may got a eternal life. Amen. He is the Father, the Son of three. I like to me, yes. Hello sis, hi. Hi. Rwai biang khlem ïoh peit riang. Nga forward kein kane ka live. So i. Once we want to talk from Darjeeling. Thank you. Please like, subscribe to this channel. Nga best, hi. Nga best ïa itu Sopti ïong nga dang free. Ïalang bad nga la biang kam wat tiang. Em, ngam pat kwah aïu re, ngam pat kwah samla re, nga dang kwah ban trei shitom, ban pyndap ha ïing ha sem. Hi, but why are you going? But Ani sngap ïa nga phi mo shana. Pyntit, pyntit. Phi ithuh ïa Bidares Mylliem, ym long ba sah sha Umshoshan. Bidares, Bidares. Ama. Ap, ap shipang. Kaei? Mane Bidares. Ka ju la ïoh thiah. Phi em, ithuh te phi ita Bidares. Bidares ym long. Da ïohi ka dur te ïoh ithuh hi. What's up? Hi, I love you. My love is like a cola. Kalozin. Angche. Ni. Help me for find a run in Shillong, please. Oh, Nga tharai ki dei shi paralok ki kwah prank ïa phi tharai lawyer bad Peter. Ym dei re lawyer bad Peter shano lawyer tu shi. U lawyer tu shisien bad uto u Ice Chi ruh la prank. Ba la ïa kaw ïa nga. La kwah ïa nga. So sorry ki shu kwah ïa prank. Pretty nga sngewsih phi ki briew ki wan bishni ba nga ïeit ïa phi. Oh kumta se Ani. Hi Son nga. Hi. Please sing one line from Ngi Juh Shi Juh. Veg, love you. Thank you. Phi. Kano? Phi ithuh u sing Baldrick basa Umthlong. U sing Baldrick em phi. Peit nga khrah jaiñ mynne ka eh ka kti ani hana. Um shor shor ïu hangto mynne i ong ine. Ni la phi itynnad kane ka live stream jong ngi, please share, like and subscribe ma paralok. Please. Ngi te ngim kwah re ba ngi leh live ban ïa leh aïu, ngi kwah ban ïa pynkmen ïa phi para ba ïa aïu mo ba para ong kumno para Khasi mo. Ym dei re ba ngi leh live, ym dei re ba ngi leh live khnang ban ïohi ki shynrang ne kynthei ban kwah lorni. Ngi leh live khnang ba ngin lait tension namar man ka miet man ka sngi ngi. Ngi kwah ban pynsngewtynnat ruh kein ïa phi sha mo. Namar nga naduh ba nga leh live ngam ju pat ïohi ki briew kiba wan tahoh lane kren, kren aïu nga kren sniew, nga ïoh tang kiba ai mynsiem ïa nga hynrei lada nga ïohi kito kiba kren sniew ïa nga ruh ngam lei lei, nga pdiang hi namar ba wat U Blei ngi la leh pop katne ruh u dang map. Sa ïa ki briew lei te ngim lei lei re, ai ki mat kren ïa ngi, wat la ki ong ngi dei ki kita kita ki ei ruh ngim lei lei re. Haba ngi ngi pynkmen ïa phi, phi pynkmen ïa ngi, phi burom ïa ngi, ngi burom arshah ïa phi. Long kumta kein. Beautiful both, thank you. Long kum lok Ronaldo i skuñ bha. Phi dei na ei ka shnong Son? Peit ni like, subscribe. Shong to. La wan i like, subscribe. Te la wan naduh mynne ani pha la shu shong. Ni ka shu pynad tu jing. Na la shi ing ma. Oh, khlong. Ngi dei shnong na. Like, subscribe. Te di ang tate. Ap sha ngi dei shnong na poh Mawlai. Kong mithai rwai noh jingrwai mithai. Itu im dan ra. Kong mithai, kong mithai, kong mithai, kong mithai. Ïa nga sngewbha wat leh. Kya na. Okay, hi, San. Hi. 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 It's me, Dakar Lang. From Byrnihat. Ithuh ruh phi. San. Where are you from? Meghalaya. If you like this channel, please share, like and subscribe. Wat sngewsih ei mo paralok ba nga kren kumto mynne tang ba nga hap ïa ban kren namar nga ngi ïeit ïa phi, phi phi ïeit ïa nga mo. Wat sngewsih ei. Khamtam eh nga ïoh ki paralok kiba kren shaphang U Blei. Class aïu phi pule? 11. Are you Khasi tribe? Yes. Hi Kong. Hi. Love you, Miss Sidora. Khublei shibun, Mark. Mynne kane kam rung battery te. Battery. Ine la ine la. Battery. Mynne phi jia ïa. Mynne phi jia ïa. Bakla em dei ba la ïa ong kumta da. Dei ba la kmen pala. Oi, hi. Nga thiah noh la miet. Okay, where are you from? Meghalaya. Hi. Hi, phi dang samla ne kumno hot? My baby is like the one. Whose? Oh. Good morning, my dear, both of you. Morning. Please like and subscribe. Ong biang, ong biang. Please like and share and subscribe. Yes, go. Oh, so bha. Okay, dei ki paralok dei ki ong ïa kane da dei ba la lait lut ka bynta ka dang la. Ba la subscribe. Oh, please share, like and subscribe paralok. Oh. Subscribe. Please paralok like and subscribe. Subscribe. Dang single ne kumno hot. To rwai em ngan sap. Isa sna ïa ni kumno. Please share. Please share, subscribe. Hey, is everything good with you? Yes. Hi, kumno phi long la slem om kynduh. Ba na shu dudu and dudu. Hi. Hi, dudu. Hot ngi ruh ïa phi. Hi. क्या बस बस कर रहा है? पता नहीं। I am Brazilian. Hi. Hi, thank you. Please like to our channel and subscribe. If you like this channel, itan na teka. Katno baje phim thiah, friend? Sa peit ma, sleep you mosquitoes bite. Thank you. Good night. Hi, cute girl. Hello. Hi. Anna nai ban re haduh kata. Phin pat thiah pretty. Hi, you are very cute, very cute, cute girl. Thank you. Yes. Oh, Meghalaya. Yes. आप कौन सा जाति है? Eh. आप कौन सा जाति? Nga sah sha Nga ruh sah Umthlong. Ban rap. Ka dong aiu phi dei? Ban rap, why are you on send this message? Ithuh u Baldrick Mlip Mlong ba kamai kali sah Umthlong. Ni ba aiu ba long kumno ita ngam ithuh ta. Ni kawei jingïong ni. Ma ïa dap. Which district? East Khasi Hills District. Ngi pat ngi dei West. Tripura. Hello. Nice to meet you. What is this new person? Or who is this new person? Welcome, kata ruh kut ka live. Kut ra. Your bad girl is so cute. Thank you. How you from? Fine. U hap pat ban tei Mlip Mlong phi ithuh sa ha Umthlong. Sha jrong abo. Hato lai lad tawa. Ban tei dam bakla ithuh ita ban tei. U hap, u hap, u hap, u hap, ithuh ra. Dam bakla nga tip ne ban tei dei ba sah Lum Mawnei am. Majan tawa shtei. Tawa katei ong tei. Kano. Ka dei dong ïu ong ini ban tei sah hato ha dong. Ani ha dong Lum Mawnei am ni im slem ri Khasi. Who is this new person? She's on me. She. I love you, baby. तुम्हारा number दे दो. No, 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 no. Number de do. Phi pat ïa thiah em phi. Hello. Sleep now. It's all right. 12, be a good girl. Have soon. Okay. Good night. Ani ni Zack. Oi ni ruh ngai thuh. Oh, Zack. Iwan bahai ni ruh. Welcome, Zack. How you from? Fine. Ma dei. Ting ting ni Instagram. You are crazy, yes. Insane. We are so much crazy. I love girl, thank you. I love you, thank you. Ka film ïalam bakla, ka song pat tang ïa phi, tang ïa phi marwei. Tang ïa phi, tang ïa phi marwei. Ba nga ïeit ha sla pyrthei. Ka dei kata em? Dei em dei? Both you cuties. Thank you, Ikop Treshtam. Alright. Curse of type of girls, others are victims. Future में आप दोनों मेरे बच्चे की माँ हूँ। So love you, Umma cute. Oh my gosh. Let's see. Good night, beautiful. Spider-Man. I love you. Come back in India. Oh my God, Spider-Man. Oi, tatam ithuh ra. Spider-Man. Hi. And she is a man. Hi. And this is my friends. Oh, no, no. This is my fans. Hi, fans. Thank you. Hi, to la biang. Bi Darius Mlip Nong Shipra bad ba shlur ba ngam jyllop. Ni nga tam ithuh ra, sorry mo, ngam ithuh ra ïa kita. Eh, balei, balei, to, to. U par, u ong kumno? Ba Darius Mlip Nong Shipra bad ba shlur ba ngam jyllop. Dei to shisien. To ba ngam shto ba leit lang bad tu u Niki jong tu Shipara jong Shipara jong la phi te. Tang bang pa chi. Phi ïu, phi ithuh em ïa i tu Nick Mukhim, da phi ithuh i tu, phi mut ong ba dei paralok bad i, ne kumno. Bi Darius ni nga tang ngam ithuh re. Shipara bad Ba shlur, mynta ba shlur ruh, ba ngam jyllop mynta. Phi mut ong tu ba shisien ban leit sha um ne mno ne sngewthuh sngewthuh. Hi sister, dang kynmaw em sister ïa nga ba comment mynnin. Dang kynmaw, khublei shibun ba phi la wan biang. Love you. Hi, I love you. Pynkmen kumno? Hi, you look like beautiful. Thank you so much. Can you speak English? Yes, just a little bit. Little bit. Hana i pretty i la don mo shawei nga la ïohi ba i kiss ïa i ba i mynta ha phone i ai mute ban la ïoh. Ah, ni la shu. Ni ku kynrad. Ni ku kynrad. Nga ai mynsiem beit sister ïa phi, ngin kyrshan para Khasi wat sngap ïa kiwei ba kren sniew. Hooid ka dei mo kata. Khublei. Ano. Anonymous. Kumno to kena sa. Anonymous. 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 Mas, anonymous. Anonymous. Phi kmen kumno kein? Sngewtynnat da long kumta. Hooid. इतना क्यूट है आप दोनों। आज पूरी रात वीडियो बनाते रहना कल दिन तक। इतना क्यूट है भाई। मर जाऊंगी कल आपको नहीं देखा तो। Yeah, it's okay. अगर आप हम दोनों का लाइव देख रही हो। I'm sorry, my Hindi is not that good. So sorry. Hindi. If you like this channel, please share, like and subscribe. थोड़ा थोड़ा Hindi. Share with your friend, okay? If you want to watch, I mean, if you like us, then you came here in this live. Proof ki khun i loyal ïa khun hynmen jong nga, kine ki proof jong phi loyal. No money. No honey. Kash nyo ine khlung long kum helmet bai. Shukran bang. Ïa ka zo. Ïa shukran keiñ. Hi Dodo. Hi. Nice family. Thank you. Phi ïa dei shi pata ne. Em, pardon. Phi sa mawla ïu um thalang. Kaei like sub like. Oh, ba ong ka zo. Biang im nang bha em ban ong subscribe, ta ka dang kum kren tu subscribe. Please share, like and subscribe. Hi, my David, kiss me. Hi, Duo, good night. Thiah suk, morning, amen. Okay. Khublei shibun. Please speak English. I don't understand your language. Oh. We cannot. We cannot. Hi, Dudu. Hi. Ani, Ani, hey. Ani. Loyal. Ngi la wai ni ta. Ni loyal phi la bieit ne. Bha briew bha to pretty. Khublei shibun ma. Ïa la katno snem itu para jong phi. Dei de para. Nga khat nyo. My David kiss me. Like and subscribe. Yes. Hi. Kot kot chapang. Hi, hi, hi. Hello, sister. Hello. Watching from USA. Thank you. Hi, baby. Me. Sah shaei Mawlai. To ïalam ïa ngi kong kon Kynrad. Phi sah Umthlong aïu. Ka dong ngi dei Umshyrshar. Hi friend, hi. Watching from United States of America. Hello, please like and subscribe to this channel. Pynthiah noh itu khun phi la samthiah, okay? Pynthiah met bhai. Sah shaei Mawlai, phi sah Mawlai aïu bha briew. Mawlai. Mawlai Umthlong. Umthlong Nongthliew ne em. Da phi itynnad ka live stream jong ngi, sa subscribe mo, paralok ngim don ei re ban ai. Phi ithuh ïa u ku. Thiah noh uf la katta miet. Good night. Good night, you too. Tari nai rikhi palat siap riti ba nga khun khriat. Khñiuh mut ong khriat na ka bynta jong phi. Bha briew ha itu ba phong sap di rong lieh khublei. Hap bad ban tei Mlip Mlong dei shipara ki sah hato main Umthlong ba don dukan sha Lailad. Ngam ithuh ra, ba nga ithuh nga dei ïa itu phi nga tharai ïoh phi ithuh ïa NG. Engineer. Phi ithuh ne em ïa itu, da phi ithuh itu te ngi dang ïa, ïa u dang ïa dei ba ha ïing bad i. Hello, hi, dei. Sngewbang bha ka sur jong phi. Khublei shibun. Hi, ban tei bania jep, bania jep mut ong. U hap trei ha Mesli itu phim ithuh sih ki leit skul ïurong hep mynshuwa. Oh, ngam ithuh ra kita te. Sa thiah suk mo do, good night. Okay. Ta, you look so cute. Khublei shibun. Ah, thank you. Klang ïa nga. I am beautiful. Oh, I am beautiful. Yes, you are. Yes, you are. You are beautiful, both of you. You have good face. Thank you so much. Nga kwah ïa kren. Okay. Ha, ha, ha. Hi. Ngam ithuh ïa phi sha. Da phi ïa peit ka live, da phi lah peit ïa ka live ka jong ngi sa ithuh. Ki short video. Hi, hello. Hello. Hi, hi. Ngam jyllap 2007 ba shlur. Phi da ris dei hynmen sa lum mawnei. Ni ngam ithuh ra. Nga leit, da kham leit kai than ruh. Shu ïeng ba ha ïing kumto. Da i ong mei ruh ban leit kai ym ju leit ra. Phi ithuh ne em ïa im slem, phi ithuh ne em ïa NG. Sa comment hangne mo. Hi, how are you? I am Harish from Uttarakhand. Hello, nice to meet you, and please like, subscribe to this channel. Hi, balei phi leh live so late? No time or what? Ba bun kam da. I love you. Love you too. Mai. La katta baje kine ki khynnah dei ban thiah noh. Kine dang step ban pule kot la por tang kam kai suda khlem shah mai i mei. Ym dei ra kam kai ngi. Phi I love you. Mynsngi ngi leh aïu ngi. Ngi hap shad jingbam. Da hap shad jingbam ngi hap leit tyrwa hatei ba don ba order. Ym dei re ba ngi leh kam kai ta ka dang ngi leh live slem kumne phi dang shu wan phim ïa tip te mo. Ym dei re ba ngi dom hynrei ngi shu kwah ïathuh mo namar ba shad jingbam mynstep bad mynmiet. Ngi hap kamai sha kpoh. Mynta leh live ruh ba ngi leh live ba ngi shad leh live ba ngi kwah pynkmen ïa phi se. Namar ba ki don ki paralok mo kiba kwah ban ïohi ïa khamtam ïa Pretty man man ka sngi. Da ka daw khamtam tu Royal Heart. La off mood Royal Heart. You both are beautiful in your own way. Stay that way, please. Stay that way, please. Thank you so much. Bye bye. Okay, bye. Ronaldo. See you. See you. Hi, hi, hi. Hello, my charger. Ba sngewdon ha ka sngewbha briew. Mano mano ruh tang U Blei uba bha briew mo. Chi, mano ba bha briew. Hi, phi dei ba na ei mo ngi Mawlai. Hi, I love you. Love you too. Hi, phi la dep shet jingbam? Kam shet mynta sngi. Who are you from? Meghalaya. Sui, sui. Jingïabha briew te baroh arngut, khublei. Hi, Nepali ho. Nei. Hi, Didi. Hi. Hello. Hi, I am Harish from Uttarakhand. I think Uttarakhand? Sorry, sorry. I think you don't know me, Harish Uttarakhand. No, I don't know you, but nice to meet you. You guys are looking cute. Thank you. Been spending most my life living in the Gantas paradise. Hi, hi, what language you guys speaking, guys? Khasi. La nga phi ithuh ne em? Ïa nga phi ithuh ne em? Phi dei mano? What your name? Sidora and Pretty little baby. It is Malaysian. Oh, hi. Thrynda pat phi. Thrynda pat phi ithuh sa Umphlang em? Ita ruh ym ithuh ra. Shapiu, Sharhau, Sharhiu. Where are you from? Meghalaya. Phi jrong ne kumno? Biang. Girl, what language are you speaking? Jrong hana mynta nga sngew la lyngkot la. Khasi. Hi. Bye bye, have a good time. Okay. Leit skul ha ei ita Angie. Angie. N G E N dei N E dei i shynrang dei i kynthei. Ita i leit skul ha Grace Care. E N G. Kitu kiba shit ïa shet jingbam te. Phi ithuh em itu Enric ruh. Ba dei jait mlip mlong kita. Khublei. Hai. Hai, khublei. Phone u hap shan bor mlip mlong. Ym don re phi tam ithuh re. Hai kumno phi long ni klan. Are you guys? Ni, ni, ni. Hi. I like your life so very much. Sa nang kiew shaphrang mo Dodo bad i Pretty ruh kumjuh bad wat ju sngap ïa kiwei ki kren sniew ïa phi hooid ka dei mo kata na phi. Ka dei ba ngi sngap lei te mynta ngi la ïa nia mo. La long ba pat ni nia lei ïa u. Na ïa ayu re na ïa. Ngi pat ngi ïa jingmyntoi na kito kiba kyrshan ïa ngi. Ki ong ma wat nym ïa shim revenge ei kumto ne bad wat nym ïa nia ei kita. Un sa ai jingsneng hi U Blei to. Ei ka camera kan shi ka tu ka la ka dum. Ka dum. Ni la dei ban pynkhuid ma. Pyni, pyni. Por ba dang pat pynshna. Phi jrong ne kumno? Ngi biang ka hai. Oi, let chandra man hai. Phi dang pule ne kumno hooid? An ka dum hadei. Por bam pat shna lei te ka dang kham biang mynta lei te. Pai kata shadien pat. Ka best shadien. Oh. Naduh 2011 ngam ju kynduh shuh dei best friend jong nga. Sah ha Umthlong ban rung sha ïing u living. Mlip mlong la wai nga te ngam ithuh re, sorry. Ngam tip re mano kita. Don bok ba phin nang kiew shaphrang mo ha ka kam shet phi. Keep it up, khublei. I like you, thank you. Pretty is my ex experience kin. Hi, hello from Arunachal Pradesh. Hi, where are you guys? How to send money? Don't know. What a sweet voice. Thank you. Pretty, please. Don't mind. Don't mind fake challenge la ya. Loyal what me. Only enjoy your channel. But ni Peter. Ni ai ngan leit thiah noh nga ma. Thiah noh nga ruh. Te paralok sa subscribe bad like lang mo ka channel jong ngi, jong i Femi. Te mynta ka sngi ngan thiah, ngan leit noh, ngan thiah noh. Ini lei te lam pala. Bye paralok, ngan leit thiah noh mo, sa dang ïa don phi seh ne, dang ïa kren noh phi seh bad ini i Pretty, nga dang leit noh. Ngin sa ïa kren biang. Sa peit da dei ba nga lap ha kini ki por. So, por ïa dei ki ong. Ha kini ki por kum sngi Palei ruh. Ei, ei mo da ngi ïa leh live biang da dei ba nga lap por ngan sa wan bad phi seh guys. Ngan sa ïa kren ei ei kumto. Te nga ai khublei shibun ei phi seh ba phi la ïa kyrshan ïa ngi. Bad sa da peit khnang hi ka, ei, ka video ka jong ngi ruh mo. Bye, ngan leit noh. Ah, ni kam miaw. Bye bye, ngan leit noh. Thiah suk mo. Thiah suk phi ruh, ngan leit noh. Eh, nga kham klet, eh, oh, ngan leit. Ah, ni. La dei, la dei. Nga ruh sa shipang bulo. Good morning. Sir, balei pynkut shiteng i Bangrong kato ba ak bad u Rex. Kumno ta? Em dei re pynkut shiteng. Ban pat pyni bha tharai. Ei. Zoya. Barley Queen. Wan subscribe na shane. Nga dang duty Mawlai hi Mawlai. Oh, kumta, biang kan. Bot Arka Sugar, thank you, I need you. Oh. Dudu, la dap birthday ne em. Mano? Mano, ban rap ba dap birthday ne em. Ma nga ne itu. I need my wife. Oh. Kumno um it. Paralok khublei shibun kane ka por bynta phi la pynlut por. Bad nga ai khublei shibun eh ba phi la subscribe ïa ngi, phi la kyrshan ïa ngi mo. Khamtam eh kum kito ki paralok ki fans jong nga. Nga ai khublei shibun eh ïa ki ba ki ai mynsiem ïa nga. Khamtam eh ba nga sngewsih lane nga sngew kumno ki kyrshan te. Ym pat ju don re kiba kren ei ei ïa nga. Hai Dudu phi dang leh aïu, nga dang leh live bad phi hi. Ei thiah noh se ïa phi ïa pang pat. Tension pat ma ngi. Ani tension ma phi em ba la mlien thiah miet te nga sa leh kumno ke. Ap shuwa phi balei, good night. Hey, hi, Fremont Star Dkhar. To bye phi ruh kumjuh. Oh, phi ong itu Dudu mo. Thoh aïu Dudu? Ha? Ym sngewthuh. Thiah noh se ïeit. Thiah noh se ïeit nga. Hi, sa shipang. Hi, hi, te por kumno phi long, da phi itynnad ka live stream jong ngi, sa subscribe lang mo paralok. La leit itu i wei mo, la kynjah mo. Namar i heh sur nga pat nga rit sur. Ke phi ruh leh thiah noh. Oh, sorry, this song we don't know, please. Pretty, God bless you and God bless you and God with you always and far from because He always love you. Okay, thank you. You also, God love you and your family. Good night to all, love your friend. Thank you. Good night you also. Please give me what I can give you. Actually, I'm against Phi sah shaei? Phi sah sha Mawlai bad na Lari. Paralok, sa shisien pat mo nga kwah ban ong phi ba lada phi itynnad kato ka video jong ngi ba ngan pyllait lashai, kato ka part 2 jong kane ka film Nga Burom, sa share lang mo. Lada phi i ba ngi dang duna ruh sa comment lang mo paralok, namar ngi lei te ngi duna, namar kynthei briew mo, kata ruh ngim pat biang namar dang sdang. Te da phi i ba ngi dang duna sa comment sa ong lang ba ngi hap leh kumta kumta. Namar ba ngi, phi tip ngi leh, ngi shooting film ruh ngi shoot teng teng, ngi shoot khyndiat teng teng, ngi hap trei kam teng teng, ngi la shoot jingbam teng teng, ngi la leh kaei kane bun kam bha. Phi tip balei ngi thiah miet kumne? Namar ngi trei kam. Da ngim lah ban trei kam, da ngi shooting kumto ngi hap ïeh noh ka kam, ngi sa trei ka, ngi sa shooting. Da dep shooting ngi wan biang ha ka kam, da dep kam ngi shooting biang, da dep shooting ngi shet sa jingbam. Ta ka daw paralok u sngewthuh ei ba ngi leh live miet kumne, ym dei re ba ngi lehkai. Ngi dei ki riewkai, hynrei ngi leh live khnang ba long kumta em, ngi hap em ban leh namar ba shet leh live biang kito ki paralok kiba ngi la leh ruh ngi sngewtynnat em ba ki ai mynsiem. Hai phi leh aïu sis, la bam ja em pat bam re. Ni na na. Ani phi smat ha dei. Ngi hap hi em ban trei shitom ban ïoh ka jakpoh ïa la jong. Ban lait na ka jingthngan khamtam eh. The girl is fake, please don't send money. No. Anima Thirsty English lyric. Oh, we don't know, please. Sorry, I can song tomorrow. Bye paralok, thiah noh nga mo, please and share, subscribe. Subscribe. Wan kai tang. Dang bun shapoh ruh, hooid tang sa pyndap. Ngan sa pyndap ta. Wan kai noh set Mimi sha shnong ngi ta sa wan, da dei ba ngi lait por, da dei ba ngi kwah ban leit kai shata em, ngin sa leit shooting shata. Mawlai Banalari, mar haei Priti? Hangne ym shor shor hi. Block 2. Phi pat, phi sah shano sha Mawlai Banalari? Search from YouTube. Yes, I can search, but I can song tomorrow, okay? It's okay? Because tomorrow I'm here with live. It's a song for Jesus. Yes, I know it. Thank you so much. Oh, nga pat sah ha Mawiong. Oh, Mawiong. Phi tip se nga dei haei? Ngam tip re, tang ba da phi la ïathuh te ïoh la sngewthuh, kan don ka por ba ngi leit shooting haei haei to. Anima Christy, remember. Okay, okay. Thank you so much. I can song tomorrow, but in night I can song with you, okay? But my sound is not good. She may be serious in live video, but she will make fun you guys after the live ends. Thank. Nga dei na Mawlynnong, okay to. Shaei da phi, tip re. Hello. Shaei lut kito ki nong comment? Nai pynsngap re ïa kiwei paralok haba phi bun ki kam ban shet jingbam. Te phi leh live katno katno baje ruh kam lei lei re. Paralok nai pynsngap re kiwei leh ba ïa ka kam la jong paralok. To khublei shibun mo Nathan. Muthiah na phi o, to thiah suk mo bom Salia Nongkrah, khublei shibun. If you like this channel, please share, like and subscribe. I come back tomorrow to hear you sing if you like. Okay, when I have done the sing, because I don't know. Hooid, ïa thiah miet nga namar bun kam te mynsngi. You can mar ba thiah noh ko na Rita. I love you, nga itynnad ïa phi. I love you. Sa peit YouTube channel jong nga kan. Ota. Kong Kong, hi Meban, kumno phi long? If you like this channel, please share, like and subscribe if you don't mind. Sa start lang mo paralok. Ha Instagram phi ai kyrteng kumno Priti, phi kwah ïa Instagram jong nga? Peit kane mo, ap ngan pyni ïa phi. If you want to my Instagram IG. Ki khreh dak kong phi pass bha ban ïoh kam. Ngam leit skul shuh nga, nga shooting film. Phi sah shaei? Nga Mawlai ko, nga sah sha Mawlai Banalari. Phi la subscribe ne em paralok ïa ka channel jong nga? Ong ngan subscribe, ngan peit mynta mo. Ka channel jong phi Nathan Khasi Gospel. To, sa follow back nga. No, shit. Ka dei kane Nathan jong phi. Thanks ta. Nga ruh don duty Mawlai hi, sa pynrah jingbam mo ta. Kumta hooid. Phi dei ban pule biang, phi dang rit wat leh rangbah. Dei ba duk kein bah bah ba ngin sah wan bylla, da dei ym duk lei te ngi lah leit pule hi mynta. Na ka jingduk ruh ngi sah wan pule. Wan bylla. Bakla kren wan pule. Lah leh ei ei leh ka jingduk ngi hap ban ïeh. Ngi hap ban leit bylla. Thank you. Good night, sis. Good night, you too. The education system, it's bad. Hooid, kato. To nga dep subscribe mo. Phi i kot lui lui bha te kong kong. Leit skul biang pule bha ka kot ban dup ïa bha jingim wat pynlehnoh ei kein. Ba ngim lah kein bah bah. Nga la ong ïa phi ba ngim lah, ngi hap ban bylla, phi tip. Mynshuwa nga leit skul klas 9, klas 10 nga hap ban leit skul bad nga bylla. Mynta pat ngam lah shuh. Nga hap ban bsa ha ïing ha sem, kumno kein phim sngewthuh. Da dei ba nga lah leit te nga leit hi ka skul, balei ym leit re. Follow your dream. Yes. Katno ngut nang follow ïa phi Instagram? Nga. La don. Tip katno? 536. La nang bun. Ngan sa follow back. Hi, hi. Are you in Khasi? Yes. If you like this channel, please share, like and subscribe mo paralok. Like tap lang mo paralok. Hane, hane. Hane. Please share, like, tap lang kumto mo paralok. Ngam pynbor nga shu ong. Kaman nga. Ba la dep degree ruh pat ïoh kam ni, hana. Ïoh kam shano pyrthei mynta. Bun kiba bylla, bun kiba pule skul step lane skul miet. Hooid, bun kein kumta, tang ba leh kumno kein haba ym leit shuh te lah leh ei ei re bah bah. Ym lah ïa pynbor re kiwei ma. Ngi ruh ïa phim lah pynbor re. Leh kumno kein haba ym lah te. Namar wat i mei i pa im lah sa ma nga lei te. Katto ki pisa ki pun ki kha ïa nga naduh dang rit. Haduh ba ngan da shong nga sah klas 10 kumto ki la lah. Te haduh ba ngan da leit bylla ruh ki dang pisa. Te da leit bylla ruh nga hap pisa pynban sa ma nga. Ngi kiba duk te ngim lah leh ei ei re bah bah. Da phi sa ong kumno kumno ruh shisha ïa kata. Ym dei re ba ngi kwah ban lehkai enjoy life ïa ka jingim la jong. Hynrei ngi em, phi i hooid ba ngi leh live kumne ngi aïu ngi pynlut por hangne khnang ba aïu hynrei kane ruh ka dei ka don ka jingmyntoi ïa ngi khyndiat. Te ym dei re ba nga shu kwah ban leh live hangne khnang ban ïohi ki briew ym dei re. Nga leh live khnang ba ngan ïoh ban lait na ki jingtension. Phi tip ïa kata sa kylli phi kine ki paralok kiba la ïohi ba nga long kumno. Ym dei re ba nga kyrkai ba ïa kata. Phi don katno ngut shipara Mimi, nga don san ngut. Tang kynthei suda. Dang lah ban leit bylla sa seng kam lade. Dang lah hi kumta. Ym lei lei da da kano kano ka kam ruh. Nga la follow ïa phi Pretty, sa follow back. Kumno kyrteng jong phi Rihun, phi ai kyrteng kumno? Subscribe lang ma kumto paralok. Ka dei phi ong thank you to the cheerful Madam Packets. Loya, hi Loya. Insta phi ai kumno? Insta nga ai Mimi Duh Duh Daya. Loya, why are you so sad? Subscribe noh channel jong nga ruh. Bym salia nongkynreh, bym salia. BYM. Bym salia. Ha, kumno kumne ym dei re, ngam ïoh re. Nongkrah. Ni ngam ïoh re kata jong phi. Pule ïoh aïu ïoh kam sorkar dang lah business lade. Lah wah. Ka dei hi ka ruh. Dei kane tharai ta channel jong i Bym Salia. Ni ngam ïoh re nga. Oto la dei hi. Dep subscribe. Subscribe. Khasi language sound fun to speak. Maybe I should learn some. I'm Garo betweens. Oh. Bylla noh. Good night. Tang ba haba sait lah te ym lah phi ban pynbor. Ni ngan ong sa kumno kein. Haba nga ong ha ïing ym lah ban khang, ban lah khang shuh te. Ngan ong sa kumno kein baba. Nga pep skul khnang ba ngan leit bylla ban pyndap ha ïing ha sem. Phi ong man kumta ïa nga. Jaka ba ngan ïoh mynsiem phi ong man kumta ïa nga. Ïoh i ko. I ong aïu. Pyrthei mynta leit skul than ruh bym myntoi de la pass jingpule kaba heh kyrdan ki trei kumjuh kumba ngi hi bylla. Ka dei kata ruh da ka um sep sister ka dei. Da thaw ban ïoh ruh. Da, balei? Battery. Da thaw ban ïoh ruh, da leit pule ruh. Sa leh kumno da thaw ba ïoh da ym leit pule ruh ka long kumjuh hi. Tang ba nga ym dei re ba nga sait lah mo paralok haba nga la ong hangne te nga la ong ym dei re ba nga sait lah. Hynrei ym lah kheng shuh te leh kumno. Peit mynta nga wan trei hangne nga trei bad shet bad Aïu nga kata ruh ka dor ruh ba rit. Nga trei katba nga lah. Bad ka shooting film. Balei nga kwah ban kamai kumta, nga hap ban pyndap ïa ka ïing ka sem, ym dei de ba nga kwah ban pynpaw ba nga long kumta. Long kumno? Ba sa ila te ym leit skul. Ong bad ïa nga leit skul, leit skul. Nga ong te ba bym lah pyndap shuh mo, bym lah khang shuh i mei i pa te mo, leh kumno kai. Te man dep shitu ki briew ba kren. Amen, duh good night to ïa phi ruh, good night you too. What do you do? What do you do? Sa ni pyndep na hi. Hai. Hal cha ki step ma. Ngan ki kon cha shoot. Sa kon na hi na ma sha baje. Phi shna film, ym dei ka film, ka dei ka series, kata ba ngi leh teng teng, lada ngi lap por te ngi shna, ngi shna, lada ym lap por pat de ngim shna re. Namar ngi ha bun ta ka kam, ym dei re ba ong ba hap shna ba tang kane ka series te. Ngi te ngi hap shad jingbam ruh. Hap adjust kan ïa ka kam ba ngin trei. Namar ngin ïa trei bad ka film bad trei kam ïeng lah shaei phi. Nai ngeit re leit skul tang haduh klas 10 lah biang. Seng kam lade freedom ïoh kamai ha pyrthei. Bun ki riewspah kiba dei drop out ba seng kam lade. Hooid ka dei kata ruh ma lada ngi don ka lad te ka bha palat lada ngi ïoh ban seng kam lade. Lada ngim ïoh pat de ngim ban seh ha bylla jong kiwei. Phi dei tipsngi sha khublei. Khublei shibun. Kya kar raha hai? Hi sis, how are you? I miss you so much. I miss you too. I have already subscribed. Thank you so much, Salgado. Bad ni hynmen jong nga. Tip shiphang la ong hynmen, shiphang la ong para ïa nga. Ong bad hynmen. I ong hynmen ïa nga, nga ong para. Oh. Hi brother, I miss you so much, so much. Nga la dep follow mo duh duh Instagram jong phi, phi la text hi. Tip shuh phi ïeit nga long off mood suddenly. Ko la ïa hat. Ni shuh la ïeit tang na pok live te phi long shano. Lo ïa hat haba nga ong ba ngam pat kwah Assam te ma. Shuh ïeit, shuh ïeit klumbar kumtum ju bha ra. Shuh kren aïu kan, kren kumba kren mynne se lo ïa hat. Ni shibit itu sa ïoh pang. Itu lo ïa hat sne ban. Itu. Lo ïa hat. Eki mar bok phi trei aïu. Ngi teng teng ngi shet jingbam, teng teng ngi shet film kumta hi. Queens Lyngkhoi, hi. Oh, Queens Lyngkhoi. Ta. Arbon. Hello, brother. Reply seh ïa nga, brother. Nai sngap ritu en ki marbok ba peit bym sngewthuh la peit la pressure palat to kam sorkar tharai. Oh, mada palat kam sorkar. Phim ïoh kam sorkar sa shah te. Eugene Marbok ak start YouTube hi pas. Aïu, Riew Sarong. Em, lei lei da to. Ym dei re, Riew Sarong. Ma dep shitu ma ha ka pok comments ha live te ki lah ban comments kumno kumno ruh ym lei lei re. Lei re. Pdiang beit. Ma ngin ïa bat nud re kita kita baroh. La dep subscribe ne kumno sa wan ra jingbam mo lashai ha to ïoh nang hap nga duty ha ta. Khublei shibun phi la subscribe. Eugene Marbok la nok ba la depress kam sorkar. Ym dei re kumta, nai ong re phi kumta ma. Nai ong re, lei lei re. Hi Kitty, hi, kumno phi long? Arbon jong ni, hello, brother. To kren seh ktien jong ngi, brother, ktien la jong. Nai ak le ak re. Kren beit hangne. Ïathuh khana. Ba dap mano ita pat ba kren sa mih lang kein nai lehraiñ. Sa mih la sngi Saturday. Ba i dei i director jong ngi. Em dei da director dei ba shu pynbud na kini sia. Nai pynsngap phi Priti ïa ki briew ba kren bym dei ban kren. Da pynsngap, pynsngap ruh sa leh ïa da ki kren ni pynsngap re. Pdiang beit ïa kaba ki kren. Trai beit kam lade. Ym dei re ba ki kren kam sniew ma. Trai beit kam lade, kiba kren ki mat kren, nang kiew shuh shuh, kiba kren kumtu leh em, phi nang kiew shuh shuh. Nang ïoh jingkyrkhu ban. Lamdar kum kito ba kren ruh ngin ym kiew hi ruh. Nga ïeit shisha te ym dei re ba shu kren kai. To sa ïeit kein ka jingïeit ym lah re ban. Lawyer, haba nga ong ta mynta ki por ngam pat kwah lang samla re, nga kwah ban pynkmen shuwa ha ïing ha sem kata ruh nga kwah ban long, kwah ban ïaid shuwa la jong ma enjoy life shuwa la jong. Lang samla nga dat ban dudiang. Shah dat hi ne director ïa nga ban lang samla. Hangne tam shah dai lang samla nga te. Pynpaw dur ita ba kren se sister tang shi shu sngaw. Ap sa pyni la sngi Saturday ma ano ni. Nga biang, how was your day? Okay, nga la sam thiah ne me do. Ni da sam thiah ma kane wa mar syn ong wa cher hynne long. Sam thiah noh akre haw kynmen kynbaw. Nga la dep graduate tang ba bun ba shong ïing ni ta ka daw mo ban pule mynta ruh jynjar. Ka kam ka jam jynjar ban ïoh. Em namar ba i tip sngi i kong kong te kumta kein ngi kwah kein ba kin kiew ha ka jingim itynnad ki don ka sap ba leh live bad lada ki kloi ban ïoh lad ban pule dang lah ka kam bha kein. Ka dei kata ruh. Tang ba leh na ngam lah leh ei ei re namar ym ïoh lad te. Lada dei ba ngi ïoh lad mynta ngi la shong hi ban pule. Ym ïoh lad te la hap wan sait khiew ïong ha ïing ki briew. Wat leh social experiment bad ngi Sunday. Ym lap phi ngi te Sunday hap leit jingïaseng. Sunday ruh da dei ba don ba order jingbam hap leit rah. Hap shet jingbam shuwa, dei nangtu sa ïoh ban leit jingïaseng ngi te. Ba Patin mo. Bi patient. Oh, bi Patin. Ngap. Ha. Oh, to para. Kren ktien chnong la jong hap. La te le ban pule kam sngewthuh balei. Eugene Marboh, bym ïoh lad te leh ban pule phlim sngewthuh re balei. Tem shibit ki sa ïa tim kita. Sa sngewthuh hi para Khasi balei ym sngewthuh ma. Sngewskuñ ha ita so director. Khublei shibun Paul Krim. Te ngan sa pyni la sngi Saturday. Sa leh live lang bad i Pretty ma. Ani la i. Saturday ruh pynpaw tang khlieh ruh sister please. Okay, sure brother. I will show you. Khraw Kupar ma ba. Phi kren West ma. Nga kren Maram nga haba don tu para la jong hato. Te ka ktien shnong la dei ngim ju dei ban pynduh. Ba dap phi long ne ma ïu press. Hi Fimi, hi Andrew. Haba dang duk ngi hap hi ban trai kano kano ka kam ruh. Nai sngap ïa ki ba kren laiphew jait. Kim kren laiphew jait re ki pyni ka nuksa ba bha tang ba long. Haba nga la ong te nga ong ngam ïoh lad shuh mo. Ong shi ah. No problem. No problem. Good night, thiah suk mo ha u pra, you too, ha u pra, ha u pra. Thiah suk. Khublei shibun, phi la peit ïa ngi. Arban ruh. Thongni to he. Disco de re lam step hep. Shano phi sah kong kong. Khublei mo ïa phi ruh. Reply kate ka Luciana. Kana. Shano sah kong kong long ïa phi. Ngi sah shane sha Malai Banalari. Phi pat. Te phi itynnad ka live stream jong ngi sa share lang mo paralok subscribe lang. Khublei mo ïa phi baroh to hep. Ne hin para jong nga kren se. Oh, khublei mo ïa phi ruh. Khublei shibun ïa phi hynmen para mo. Jong i Arbon Thongni, jong i Pretty. Pretty para jong phi. Kata ruh ngam pynbor re ïa phi Priti, ka shong ha ka mon jong phi, hynrei katkum u rang nga dei, ka dei kata ruh ngi. Balei phi? Okay, Peter. Bah Loyal. Thiah noh kan phi ani la kulmar sa phi shibit. Thiah khop. Thiah noh ani la miet ngi ruh hap pynkut noh ka live. Namar lashai hap ki dang step, hap bun kam lashai, hap shooting. Te paralok lashai sa ïa peit ïa ka series jong ini Priti mo ka part 2. Te ka dang ïaid ki part ka dang best shuh shuh te sngewbha sa like sa comments nangta lada phi i ba dang duna ka story lane ka jingak jong kini ruh sngewbha sa ai mynsiem sa comments lang ma phi mo paralok baroh. Te nga ruh ngam pat da lah bha re ban shna story, nga shu leh katba lah eh. Te sa support lang sa subscribe lang ruh ïa kane channel. Peit te para, peit la rikhi, tip rikhi balei. Rikhi lei la. Rikhi ken ïa para, pynrikhi em. I could sleep and watching everyone live and some comments and it makes me happy hearing you guys and comments. Yang thiah na no. Te ba kren na kyndong nga tip dei bi tu ba ak kmie ha katu ka shot. I beiñ hynmen ïa ka para. Em, ngam dei ra. I dei director jong ngi, ngam dei ra. Ani ba ju ong director, ngam dei ra nga director. Nga dei shipara kein bad itu i ba ak hatu ka, hatu ïa u. Pynpaw mynta ka kti kjat sa pynpaw. Kti jong nga pat. Kti jong ine. Kjat te pat nut pyni ra. Phi dei shnong na ei Femi? Nga dei shnong na Mawlai, ine i Preti pat de, i dei shnong na Mawkyrwat. Ta poi shnong nano, nga shnong Mawkyrwat. Ngam kwah ïohi ïa i director. Ong, nga kwah ïohi ïa i director, pyni sa Preti. Ani na than ngam dei re director phi, nga shu leh start hi mo, katba lah ei ngam pat da nang hi ruh, ni leh rain phi ong director, wat ju ong re. To ngan sa pyni la Saturday mo paralok, ngin sa ïakren. Khublei shibun ba phi la peit kane ka live. Liars Makri. To em lei re, em lei re. Hi, ba hap. Pure. Ayu. Pure you. Kumno mynta? Kaei kata? Sngewthuh ra. Nga ruh na juh ka shnong. Oh, phi la dei ka juh ka shnong beit te. Louisiana. Louisiana. Nga sngew kumba ithuh ïa phi ha real. Oh, namar ine shu shong ïew te mynshuwa shu dei jingmap Khasi ine Preti. Ithuh ïa tharai mo ba shu leit bylla ïa. Phi kwah te peit channel jong nga. Oh, Roy Makri Makri. To ngin sa subscribe lem mo ïa ka channel jong phi ruh para Khasi. Hap ïa kyrshan lang hi para ma ngi kumne kein mo. Phi la dep shet jingbam em, nga la thait ap. Ngi lei lei ngi khlem shet jingbam ne mynta ka sngi. Mynta ngi khlem shet, ïoh shuti mynta ka sngi, mynta ngi trei kam ïeng. Mynta ka sngi i Preti sa jan. Phi niam aïu? Press. Press. Wat ju reply de kita kiba kren eh. Nga jer ïa phi la samthiah ta. Ong ïa phi la jan samthiah. Nga jer ïa phi, phi la samthiah la Preti. Te pat ki samthiah re. Okay, full support to you, sir, from me and your friend. Thank you all. Thank you. It is cold there, as 'cause it's so hot in Tura. It's definitely. Ong ba u hani te. Yes, yes, too cold. Pyni ka dur phi te. Ka kjat kan pyni mo director. Ïa bam Sohpiang. Bam Sohpiang ma ngi pat. Oh, nga sngew kum ka sur jong ito. Nga dei shipara bad ito. Kane snem i director. Ah, director. Ani nga te la rangbah phi la tmian. Nga te la 34 snem. Oh, nga ruh jok para na West. Hooid ne. I ba ka peit ïa nga sa ïa peit ïa sngi Saturday ma nga sa leh live bad i Pretty. In sa leh style. Phi la leh vlog ym dei ba ïa thoh hynmen nga. Oh, mano hynmen jong phi ba leh vlog itu i Manusha ne? Hooid itu te hooid namar lada phi ong Manusha te hooid i dei. Oh, okay, okay. Pretty bad dur bad kyrteng. Te dei pat kumno i Pretty. Tip ruh phi kata ma. Sa ïa peit hi phi sha da la leh live. Sngap tang ka sur sngew bias sngew sniew dura. Shi ngiam lang nga ruh sngewtynnat. Kumno mynta? Ba bam soh. Ong kren maram. Kano? Kren maram phi ong. Kren phi ngan sa reply. Nga peit ïa Tyrsim ruh la fail. Ni ki Tyrsim te ma. She have already husband. Haba ki Tyrsim te la pynpolish, la pynbhabriew te ma. Peit ngam da Tyrsim re nga lei te. Ngam da ri na shiliang. Ka shiliang lei te. Nga kumne beit nga. Ka jat da ta pyni wat wan le ne. Ani phi. Lehraiñ phi pyni ka jat ta la long khlem akor phi. Juk bha phi kumta da ban pyni sa ka jat. Hello. Poi, poi la ïa poi naduh ha Mriaw. Mriaw te pat ju poi ra. Nga la poi mynshuwa ba. Oh, nga te 57 snem. Oh, oi, Manusha kan. Oh, oi, oi. Itu i dei ba shipara kmie bad nga kan itu i ba ïa thoh bad Manusha. Ba duh. Pretty, I respect your feelings, your dream, but myself and as man, I just want you love, but I couldn't hold you up to you. Just say I'm happy. Loyal, loyal. Na kyrkieh palat sa la long crazy ha loyal. Na mynta jong Pretty. Tip shuh kan nga naduh ba leh live shu don tang kumta hi. Sa sngewbha ba play. Ram dei ba kan ban ïa kren, ïa kren, ïa kren ba shipalok. Nga te la kren. Ine pat i ong kren tu khraw ta. Peit la pynpaw mynta. Nai pyni ka jat, oh, ka dei kan mo, ka shu te sngewtynnat ita i director. Oh, kumta mo, khublei shibun mo. Nga pat ïa lade nga sngew long bias ha ta ka sur sngew lehraiñ man. I like Khasi Hill more than Garo Hill 'cause it more suitable to stay in hot area. I just have sleeping keep AC on, I feel like Shillong. Pynlip. Yes, Shillong is too good. Aslam bha mynta se. Yeah, I know that she's have a husband, but I'm her step. I have stepson. I have husband, I have a daughter. Nga la don khun iwei. Nga don u lok. Ei, te paralok nga. Nai peit miet khun jong nga la 17 snem. Lashai ïa miet pyrshah. Mo ban rap ka dei ta ba ong phi mo. Nga ruh ba duh te. Oh, nga ruh duh te. Nga pyrshang kren Maram phi wat sngew ei. Kren, kren, kren. Mriaw ka dei chnong jong nga. Oh. Yo, sir, yo. Be pretty. Don't be sad, sis. Okay, thank you. Love you so much. Mano ba ong khraw. Yeah. Lehraiñ balei nga tharai la. Dei ma nga khraw. Yeah. Mynne ym dei dem ta. Biang hi ta te da ka kam kiaw noh i director i shana. Te paralok khublei shibun eh kane ka por ba mynta ngin pynlip noh ïa kane ka live mo, wat sa ïa ngin sa leh biang lashai namar ba la miet. Ngi ruh hap trei kam, hap shah jingbam, phi ruh lashai hap leit trei kam, hap leit bylla, don kiba don duty, hap leit skul ruh mo. Khublei shibun eh paralok ba phi la ban kyrshan ïa kane ka channel, phi la ai mynsiem ïa ngi khamtam eh tang ka jingai khublei shibun na U Blei ba na jrong, ngin sa ïakynduh pat. Ngin off noh mynta mo, ngin sa ïakynduh lashai, lashai ngin sa leh biang. Te paralok ngin sa ïa kawang sawang noh lashai mo, sngew eh da. Bye bye, love you paralok, khublei shibun. Biang. Te khublei shibun paralok baroh, te ïa thiah suk mo. Bye bye. Bye.